Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por sha kane ka jingshakri ha kane ka janmiet. Te ka por ka la biang, ngi sdang noh jingshakri ha kane ka por. Te kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa phi kiba peit ïa ngi lyngba ka live telecast jong ka Waternet Gospel Media Ministry lyngba ka YouTube channel kan. Te shuwa ban leit ban sdang ïa kane ka por, ngan leit ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Kumjuh ruh ngan pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 31 bad kaba 32. Te da kaba burom lem ïa ka ktien jong U Blei, ngin ïa ïeng na la ka jaka shong ha kane ka por. Kumjuh ruh ngin ïoh, hadien kata ngin ïoh kein ban aiti sha U Trai ïa kane ka jingshakri kein lyngba ka jingduwai. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: To pyni ha nga ïa ki lynti jong me, A Trai. To hikai ha nga ïa ki lynti ïaid jong me. To ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me, bad to hikai ïa nga, namar me long U Blei ka jingpynim jong nga, ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Namar kata U Jisu u la ong ha kita ki Jiw kiba la ïa ngeit ha u: Lada phi ïai sah ha ka ktien jong nga, phi long ki synran jong nga da shisha, bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Shisha ngi ainguh ïa U Trai lyngba kane ka ktien kaba ngi la ïohsngew. Bad shisha ki long ki ktien kiba ai mynsiem ïa ngi, ki long ki ktien kiba long kata ka ktien kaba ai jingkyrmen ruh ïa ngi. Ba la haba ngi wad ïa ka lynti ka jong U Trai, U Trai ong, nga nga long ka jingshisha. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te ha kane ka por khlem da pynslem ïa kane ka por, ngin ïa leit ban duwai ban aiti ïa kane ka jingshakri baroh ha kane ka por, ha kane ka janmiet ba mynta, ha ka jingïalam kiba stad bad kiba don bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kein. Ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi wan ban ainguh ïa me sa shisien, A Trai, ha kane ka por. Ngi wan ban ainguh ïa me namar ka jingbha ka jong me, ko Trai Jisu Khrist, bad ka jingisynei ka jong me kaba ïaineh naduh ki bymjukut bad shaduh ki bymjukut. Trai, ngi ainguh ïa me, ko Trai Jisu Khrist, ïa ka jingdon ryngkat lang ka jong me ha ka jingim ka jong ngi ba man la sngi. Kumjuh, A Trai, ïa ka jingdon ryngkat lang ka jong me ha kane ka sngi, ïa kaba ngi ïoh ban ïalum lang ha kane ka jaka, Trai, ban ïaseng ha ka kyrteng ka jong me, ko Trai. Ngi ainguh ïa ka jingïada ka jong me, ko Trai Jisu Khrist, kaba la pynpoi ïa ngi, ko Trai, da ka jingsuk ha kane ka jaka shakri ïa me, ko Trai Jisu Khrist. Trai, nga da duwai, ko Pa Trai Jisu Khrist, me ïoh ban shimti ïa kane ka por, Trai, ha kane ka janmiet, Trai, ïa kawei pa kawei ka jingshakri, Trai, naduh ba ngi ïoh ban ïaroh, ban mane ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor tam ka jong me, ko Trai Jisu Khrist. A Trai, nga da duwai U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, un ïoh ban khih laitluid hapdeng jong ngi, A Trai Jisu Khrist. Khamtam, A Trai, ha ka kynhun kaba ïalam ïa ka jingïaroh bad ka jingmane, ko Trai Jisu Khrist. Nga da duwai ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ka da tuid, A Trai Jisu Khrist, ha kiba tem ruh kumjuh, ko Trai Jisu Khrist. Lem kumjuh iwei pa iwei kiba ïashim bynta ha kane ka janmiet, ko Trai Jisu Khrist. La ki dei ba don ha kane ka jaka, la ki dei ba peit la jong ki ïing, ko Trai Jisu Khrist, nga ngeit ka jingpynshlur ka da tuid kumjuh, ko Trai Jisu Khrist. Trai, nga da duwai, ko Trai Jisu Khrist, ïa ka ktien kaba u shakri jong me, Trai, u ïoh ban bet ha kane ka janmiet. Trai, nga da duwai ka da long jingkyrkhu, A Trai, ka da long sha kata ka ktien, A Trai Jisu Khrist, kaba long kaban tei, A Trai Jisu Khrist, ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi, ko Trai Jisu Khrist, bad kaban wanrah ïa ka jingngeit ka jong ngi kaban skhem, A Trai, ha me, ko Trai Jisu Khrist. Trai, nga da duwai, ko Pa Trai Jisu Khrist, ïa kawei pa kawei bynta, Trai, ïa kaba ngi sa ïoh, A Trai Jisu Khrist, ha kane ka janmiet. Ngi da aiti ha me, ko Trai Jisu Khrist. Shimti, A Trai, ka por baroh kaba dang sah, ngi da duwai ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Amen bad amen. Ïaroh ïa U Trai. Phi la long la khreh ban ïaroh ïa U Trai? Amen. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei, ïashim bynta bad ngi ha kane ka por ban ïaroh bad ban mane ïa U Trai. Ba nga aiti ha kane ka por sha ka praise and worship team kein. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Bad shuwa ba ngin poi sha ka jingïaroh, ngin leit shuwa ïa kaba ngin mane kawei ka jingrwai, bad hadien kata ngin sa poi sha ka jingïaroh. Namar ba ngi sngewthuh ngi donkam shuwa ba ngin mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kane ka por te ngin khapbrip ïa ki khmat ka jong ngi shuwa ngin poi sha ka jingïaroh, ngin pynleit jingmut sha ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Ai ba ngin ngam kham jylliew ha ka jingïeit ka jong U Trai ha kane ka por. Ngan ngam Kham, kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Sa shisien. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ka jingïeit jong me kham jrong ban ïa ki. Ka jingïeit jong me kham jylliew ïa duriaw. Ka jingïeit jong me kham ïar ban ïa pyrthei. Ka jingïeit jong me ïa nga A Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me. Ai ngin pynjam ka sur ka jong ngi. Jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ha jingïeit jong me kham jrong ban ïa ki. Ha jingïeit ngin ïa rwai Mynsiem Khih. Mynsiem Khih ha ka temple. Mynsiem Khih ha jingim jong nga. Mynsiem Khih, nga khot ïa me. Mynsiem Khih, nga hangne sa shisien. Mynsiem Khih ha ka temple. Mynsiem Khih ha jingim jong nga. Mynsiem Khih, nga khot ïa me. Mynsiem Khih, nga hangne. To ngin ainguh ïa U Trai ha kane ka por. Haleluya, Trai, ngi ainguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me kane Trai ka jingkhih ka jingmynsiem khuid. Ïarap ngi Trai, ngin mane ïa me Trai, ngin ïaroh ïa me Trai ha u mynsiem ka jingshisha Trai. Trai, ngin don ha ka jingkah jong ka snam ka jong me. Haba ngi ïaroh, haba ngi mane Trai, ki bor jong ka jingdum Trai kin ym lah Trai ban ktah ïa ngi Trai. Namar ngi don Trai ha ka liang ka nongjop Trai. O Jisu, naduh ba sdang naduh ba kut jong kane ka jingshakri Trai, pynsleh ma me Trai da u Mynsiem Khuid. O ngi da pan kine baroh ha ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai. Ngin ong lang amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi, phi sngew shai ïa ka jingkhih ka jong u Mynsiem haba phi wan sha kane ka jaka? Amen. Amen. Ba haba phi wan sha kane ka jaka, nga ngeit skhem ha kane ka khyllipmat hi phin ïoh pdiang ïa kiei kiei kiba khraw, ïa ki jingphylla ha ka jingim ka jong phi. Amen. Phi don na pdeng ki jingeh, ki jingïaleh U Trai ha kane ka sngi, kane ka sngi jong ka jingsah jingkynmaw ka jingim jong phi. Amen. Bad phin leit ryngkat da ka jingsuk ka jingkmen sha la ki jingïong ki ïing ki sem haba phi mih na ka jaka. Amen. Bad haba phi wan, ym dei phin leit kumba phi wan, phin leit da ka jingim kaba thymmai. Haleluya. Ngin poi sha ka jingïaroh mynta. Aiti hi bah te. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin leit ïa ka ban ïaroh ïa U Trai kane ka por. Ngin leit ban rwai kane ka jingrwai kaba ong, Na kut ki lum. Nga tip phi ïa lah lut baroh khoit dei. Ngam ïohsngew. Amen. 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 Ngin leit ban ïathaw la ki kti. Na kut ki lum jong ka jingshah, shipai Khristan to ngi pyntur shaphrang sha jingïaleh, katba sngi ka nang ih. Sawdong jong ngi nongshun ngi kem, la ka bor ngin sei. Ngi tip jingïaleh ka jingjop, kan jop lut ïa pyrthei. Na kut ki lum jong u shipai Khristan to ngi, u pyntur shaphrang sha jingïaleh, katba sngi ka nang ih. Sawdong jong ngi nongshun ngi kem, la ka bor ngin sei. Ngi tip jingïaleh ka jingjop, kan jop lut ïa pyrthei. Ngin jop da ka jingim, ngin jop da ka jingim. Ka jingjop kan pynlong, ngin jop ïa pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ba phi sngewbha ban kham pynjam mo. Amen. Amen. Shisien mo, ïaroh ïa U Trai mo. Wei, ar, lai. Na kut ki lum jong ka jingshah, shipai Khristan to ngi, u pyntur shaphrang sha jingïaleh, katba sngi ka nang ih. Sawdong jong ngi nongshun ngi kem, la ka bor ngin sei. Ngi tip jingïaleh ka jingjop, kan jop lut ïa pyrthei. ngin jop da ka pyrthei shisien. O ngin jop da ka jingim. O ngin jop da ka jingim. O ka jingjop ka burom. Ngin jop da ka pyrthei. O lama jong ngi long. O ktien jong me long. O ngin ïaid ha surok. O bad briew kut bynta ja. Da jingngeit ko leh. O ñiah phar jingwit baroh. Da jingngeit jong phi la jop. Long ti ïa baroh. Ngin jop da ka jingim. O ngin jop da ka jingim. O ka jingjop jong ngi. O ngin jop da ka pyrthei shisien. O ngin jop da ka jingim. O ngin jop da ka jingim. O ka jingjop jong ngi. O ngin jop da ka pyrthei. Ka jop ba phai. Ha jingriam i shen, hey. Song song ngim dei. O ngim dei ki nongshun lei. Ngi phong kum ïa ka jingpynim. O kan mo an. Ka pynpynlut. O tang ïoh ko jingbawa. Ngin ong. Da ka jingngeit, ngin jop da ka jingngeit. O ka jingjop, ngin jop da ka pyrthei. O da ka jingngeit, ngin jop da ka jingngeit. O ngin jop da ka pyrthei. Ïaroh Israel. Ïaroh Israel. Ngam da ïohsngew ïa phi sha. Nga kwah ma phi sha pynkham jam ma. Amen. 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 Na kut ki lum jong shipai. U tutur shaphrang. Katba sngi ka nang ih. O sawdong jong ngi nongshun. La ka bor lum ngin sei. O ngi tip jingngeit. O ka jop lem ïa pyrthei. No. O ngin jop da ka jingngeit. O ngin jop ïa ka pyrthei. No. O ngin jop ïa. O ka jingjop. Ngin jop ïa ka pyrthei. O lama jong ngi. Ktien jong me long. Ngin ïa khatduh. Bad briew khuid bynta ja. O ka jingngeit kum eh. O ñiah phar jingleh baroh. Da jingngeit jingïap ki la jop. O long ti leh ïa baroh. No ngin. O ngin jop da ka jingngeit. O da jingjop jong ngi. O ngin jop da ka pyrthei. O ngin jop da ka jingngeit. O ngin jop da ka jingngeit. O da jingjop jong ngi. Ngin jop da ka pyrthei. O ka jam ba phai. Ha jingïam i shyrkhei, o shong suk ïam dei. O ngin dei ki nongshun lei, ngin phong kynpiah ka jingpyn. O ban pok da jingshisha, o ka pyrthei ryngkat sa kynñiuh, nang ïoh siew jingsawa. Ngin jop da ka jingngeit. O. O ngin jop ïa pyrthei. O. ngin ïa. Kita. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. O the A Trai the ri. Hey. O the A Trai the ri. Bai bal ha ri jong ngi. O the A Trai the ri. Bai bal ha ri jong ngi. O the U Mynsiem Bakhuid Trai, the ha ka ri jong ngi. Shisien mynta, wei A Trai, o the, the ri bai bal ha ri jong ngi. O the A Trai, the ri bai bal ha ri jong ngi. O the A Trai, the ri bai bal ha ri jong ngi. O the U Mynsiem Bakhuid Trai, the ha ka ri jong ngi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. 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 Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi. Hey. Hoi. Ngi duwai ha me ko Trai, ngi ap kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha la ki briew jong me to the. O ngi duwai ha me ko Trai, ngi ap kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha la ki briew jong me to the. O the la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. O the, o the, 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 the la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. O ngi duwai. Ha la ki briew jong me ko the. O ngi duwai ha me ko Trai, ngi ap kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha la ki briew jong me to the. The, the. O the, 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 the. O the la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. O the, o the, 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 the. The la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih namar jingpynsleh jong U Trai ka don hangne. Shisien mynta, wei ïa. Ngin ïa kynthih, kynthih, kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih namar jingpynsleh jong U Trai ka don hangne. O the, o the, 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 the la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. O the, o the la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. O, Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngam ïohsngew, ïaroh ïa U Trai. Hey. Paidbah ha ri jong ngi. Te A Trai, te paidbah ha ri jong ngi. Te, te ri paidbah ha ri jong ngi. Te ïa u Mynsiem Bakhuid Trai, te ha ka ri jong ngi. Ngi duwai ïa me Trai. O ngi duwai ïa u kyrmen. Jingpynthlei, jingpynthlei ha la ki briew jong me to te. O ngi duwai ïa u kyrmen ha me ko Trai. Jingpynthlei, jingpynthlei ha la ki briew jong me to te. O te la ka jingpynthlei ha la ki briew jong me. O te, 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 te. O te la ka jingpynthlei ha la ki briew jong me. Ngin ïa kynti, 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 kynti. Ngin ïa kynti. Ngin ïa kynti namar jingpynthlei jong U Trai ka don hangne. Ïa kynti, ïa kynti, kynti, kynti. Ngin ïa kynti, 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 kynti. Ïa kynti namar jingpynthlei jong U Trai ka don hangne. Okay. Te la ka jingpynthlei ha la ki briew jong me. Jingshisha. O te. Te, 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 te. Te la ka jingpynthlei ha la ki briew jong me. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Ngin leit shuwa ban pynkhraw ïa U Trai mo. Kumba ka 2 Korinth 15 ka ong ba uei uei uba don ha U Khrist u long jingthaw thymmai. Amen. Amen. Ong nga long jingthaw thymmai. Ngam ïohsngew phi. Nga long jingthaw thymmai. Sa shisien, nga long jingthaw thymmai. Amen. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun bad kat kane. Shisien ngin pynbna. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun bad kat kane. Ngin ong noh. Wei ala nga long jingthaw thymmai. Hey. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew bathymmai. Shisien pynbna. Wei ala nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew bathymmai. Mynsiem ka sting. Mynsiem ka sting. Ngam ïohsngew. Hey. Ym don jingkmen bad ka jinghun bad kat kane. Shisien pynbna. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun bad kat kane. Oh, nga long jingthaw. Oh, nga long. Oh, nga long. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew bathymmai. Oh, nga long jingthaw. Oh, nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw. O nga long jingthaw thymmai. U kyrpang thymmai. Nga long u briew uba la jinglong basniew baroh ha nga ki pap. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. O nga long u briew uba la shah teh mraw. Nga long u briew uba jinglong basniew baroh ha nga ki pap. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. Nga long jingthaw. O nga Nga long jingthaw. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. O nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. O ngan rah la ki kti ban ïaroh ïa me bad sha. Ngan mane ïa me, o ngan rah ban ïaroh ïa me bad sha bymjukut. O ngan mane ïa me. O nga long jingthaw thymmai. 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 U briew ba thymmai. Mynsiem ka sting. Mynsiem ka sting haba nga wan. Jingkit ka bok. Sa shisien. O mynsiem ka sting. Mynsiem ka sting. Jingkit ka bok haba nga. Ym don jingkmen bad ka jinghun bad ka kane. Nga long jingthaw thymmai. Nga long. O nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. O nga long jingthaw. O nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ba ngan ïohsngew da ki sur jong phi. Ngin ïa leit ban pynsawa tang da ki sur mo. Mynsiem ka sting. Roi. Ym don jing. Sa shisien ngin pynbna. Wei ar lai. Sa shisien mo ngin pynbna biang. Mynsiem ka sting haba nga wad sha me. Jingkit ka bok haba nga bret sha. Ym don jingkmen bad ka jinghun bad ka kane. O nga long jingthaw. O nga long jingthaw. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. O nga long jingthaw. Nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga long u briew ba la shah teh mraw. Nga long u briew ba la shah teh mraw. Jinglong basniew baroh ha nga ki pap. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. O sa shisien pynbna. Nga long u briew uba. Jinglong basniew baroh ha nga ki pap. Baroh me la. O nga long jingthaw. Long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw thymmai. U briew ba. O nga long jingthaw. O nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw. ha ki. Ngan mane ïa me, ngan rah ban ïaroh ïa me, bad shah bymjukut. Ngan mane ïa me. Hey, nga long jingthaw thymmai, u briew ba thymmai. Wei ïa la nga long. Hey, nga long jingthaw thymmai, u briew ba thymmai. Oh, nga long jing. Hey, nga long jing. Oh, nga long u briew ba thymmai. Shisien mo. Oh, nga long. Nga long jingthaw. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jing. U briew ba thymmai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Ngin ïaleh ïa ka ban mane ïa U Trai kane ka por. Ngin rung sha kaba kham jylliew ha ka jingmane ïa U Trai ha kane ka por. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka dang wan pyrshah phi sngewsih ïa kata ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ka jingim jong phi wan. Amen. Nga ngeit skhem kita ki jing mo kiba snoh ka jingim jong phi haba phi mane, haba phi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kita baroh kin hap lut. Amen. Bad ha kane ka por ngin poi sha ka jingmane. Ngin poi sha ka jingmane. Bad ngin pynjar jar ïa lade da kaba ngi khap rip ïa ki khmat, ngi plied ïa ki dohnud ka jong ngi. Bad ngin ong Trai, wan ha ka jingim ka jong nga haba nga mane ïa me. Khnang ban sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Ha jingshisha ngim dei ban don ha kane ka jaka. Ngi la dei ban ïap. Ngi la dei ban don ha ka jaka kaba eh tam ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei namar ba ym dei ba ngi ïeit U Trai, ym dei kumta, hynrei dei ba U Trai u la ïeit shuwa ïa ka jingim jong ngi. Ma u la ïeit shuwa ïa ka jingim jong ngi. Te ka daw ai ngin puson ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingshisha U Blei um donkam ïa ngi ki briew. Um donkam. Hynrei dei ma ngi ngi donkam ïa U Blei. Hooid ngim lah ban ïakynduh ïa U Blei markhmat, hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei. Ktien jong U Blei ka ong 3:16 Ïoannis, namar U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei jong u. Uei uei ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U phah ïa la u Khun, u phah ha ka dur ka jong u briew ban sngewthuh ïa ka jingeh ka jong ngi. Te ka daw ai ngin puson ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Namar lada U Blei u wan ha ka jinglong Blei jong u ngin ïap. Hynrei u wan ha ka dur. U wan sha kane ka pyrthei ban long kumta u khun jong mistri. Ha kane ka por ngin pynleit jingmut. Ki briew ki ong ba u dei mistri hynrei ki kynmaw ym leh ïa kata. U long shisha U Blei jong ngi. Ka don ka jingshisha haba ki phla. Ka don ka jingshisha haba la thoh ne ba ki pynah. Kawei ka ktien kam leit noh khlem pyndep satia. Imat kane kaba ki ong ka dei ka ka jingmaïan haba ki khlad. Don ka jingshisha haba la thoh ne ba ki pynnah. Kawei ka ktien kam leit noh khlem pyndep satia. Imat kane kaba ki ong ka dei ka jingshisha. Ki ong me long mistri, kam dei ka jinglamler kata. Ha khadduh me bah ïa u dieng, ki kren ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phrep la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Adam ba ar u shah ha rong, shah ha khmat u dieng, ha dieng ka jinglehraiñ jingsheptieng. Jisu u shim ma nga baroh, shah ha khmat u dieng. Ki ong me long mistri, dei ka jinglamler kata. Ba khadduh me bah ïa u dieng, dei ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phrep la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Da jingthrang snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Da jingïap jong u la pynim ïa ngi. Me shah nga mar me ïeit, mynta me siang kane. Jisu kum u nongshna, me shna bha ïa nga. Da jingthrang snam jong u la pynim ïa ngi. Da jingïap jong u la pynim ïa ngi. Me shah nga mar me ïeit, mynta me siang kane. Jisu kum u nongshna, me shna bha ïa nga. Da jingthrang snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Da jingïap jong u la pynim ïa ngi. Me shah nga mar me ïeit, mynta me siang kane. Jisu kum u nongshna, me shna bha ïa nga. Ki ong me long mistri, dei ka jinglamler kata. Ba khadduh me bah ïa u dieng, dei ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phrep la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Don ka jingmaïan haba ngi pynlait. Don ka jingshisha haba la thoh ne ba ki pynnah. Kawei ka ktien kam leit noh khlem pyndep satia. Imat kane kaba ki ong ka dei ka jingshisha. Sa shisien wan. Don ka jingmaïan haba ki pynlait. Don ka jingshisha haba la thoh ne ba ki pynnah. Kawei ka ktien kam leit noh khlem pyndep satia. kane kaba ki ong ka dei ka jingshisha. Ong me long mistri, dei ka jinglamler kata. Haba ka duh me bah ïa u dieng, ka jingshisha. Mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U brek la sah halor ki, jingpang mynsiem jong nga. Ki ong me long mistri, dei ka jinglamler kata. Ba ka duh me bah ïa u dieng, dei ka jingshisha. Mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U brek la sah halor ki, jingpang mynsiem jong nga. Bad haduh ban ïoh dih ka jingshisha, u mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U trei la sa halor u dieng, ïa jingban mynsiem jong ngi. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U trei la sa halor u dieng, ïa jingban mynsiem jong ngi. Shisha, ngim don hok ban don ha kane ka jaka. Ngim don hok. U Blei jong ngi u Blei u khuid. Ngi long shisha ki briew kiba tyngeh. Ngi long ki briew kiba tyngeh. Ta ka daw u phah ïa la u jong u khun. U wan ha ka dur briew, namar lada u wan ha ka dur jong U Blei, baroh ngin ïap lut namar ngi dei kiba tyngeh. U wan ha ka dur jong u mistri, ki briew ki ong u dei mistri, hynrei ki khlem lamler ïa kata. U kren ïa ka jingshisha. Ki kren ïa ka jingshisha. U pynbeit, u shna ma u ïa ka jingim ka jong ngi. Ai kane ka por, phi wan ha kane ka jaka. Long katba long, long ja katba ja. Ong Trai, shna ma me ïa ka jingim ka jong nga. Shna ma me. Ngam tip shuh Trai kaei ba nga dei ban leh. Shna ma me. Ong shna ma me Trai. Me long mistri. Me tip kumno ïa ka ban thaw, ïa ka ban woh ïa ka jingim ka jong ngi. Me tip kumno ban pynbeit. Me tip ban pynbeit. Me tip ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Ïarap ngi ki khun ka jong me. Da lade ngi kaei palat. Kaei palat da lade. Haba pyrkhat ngi im ha kane ka pyrthei kaba kyrriang, ka pyrthei kaba mutlop. Lada ngim don ïa me, ngim tip kaei kaban jia ïa ka jingim jong ngi. Hynrei ai nguh ïa me. Ki briew ha kiti ki por ki ong ba me dei tang mistri. Hynrei mem dei u mistri, hynrei me dei U Blei jong ngi. Ba shna, ba pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Trai, kane ka por, pynbeit ma me. Shna ma me. Ki ong me long mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me bah ïoh dih, ki kren ka jingshisha. Mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phrek la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Ki ong me long, ki ong me long mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me bah ïoh dih, ki kren ka jingshisha. Mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phrek la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Ki ong me long mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me bah ïoh dih, ki kren ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phrek la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Ka don ka jingmaïan haba ki pla. Ka don ka jingshisha ba la thoh ne ba ki pynbna. Kawei ka ktien kam lehnoh khlem pyndep satia. Imat kane kaba ki ong ka dei ka jingshisha. Ka don ka jingmaïan haba ki phla. Don ka jingshisha haba la thoh ne ba ki pynbna. Kawei ka ktien kam leh noh khlem dep satia. Imat kane kaba ki ong ka dei ka jingshisha. Ki ong me long u mistri, kam dei ka jinglamleh. Haba ka duh me bat ding, ki kren ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U trep ba sah halor u dieng, ïa jingban bneng mynsiem jong nga. O ki ong me long mistri. Ki ong me long u mistri, dei ka jinglamleh kata. Haba ka duh me bat ïa u dieng, dei ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U trep ba sah halor u dieng, ïa jingban bneng mynsiem jong nga. Adam ba ar u shah khadon, shah khmat u dieng, u dieng hadien ka jinglehraiñ ka jingshisha. Jisu u shim kita baroh, shah khmat u dieng. Ki ong me long u mistri, dei ka jinglamleh kata. Haba ka duh me bat ïa u dieng, dei ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U trep ba sah halor u dieng, ïa jingban bneng mynsiem jong nga. Ki ong me long mistri, dei ka jinglamleh kata. Haba ka duh me bat ïa u dieng, dei ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U trep ba sah halor u dieng, ïa jingban bneng mynsiem jong nga. Lada don napdeng jong phi kiba pang ha kane ka por, ngin kam kynti ïa kane ka stanza, ngin rwai. Ka jingjem snam ka jong u la pynkhiah ïa phi. Ym dei eh ka jingpang ha ka met, hynrei khamtam ka jingpang ha ka mynsiem. Da ka jingïap snam ka jong u la pynkhiah ïa ngi. Da ka jingïap ka jong u la kynmaw, la pynim ïa ngi. Ngim dei ban long kumne, hynrei ka dei ka jingïap ka jong u Jisu. Ngi long kumne, ngi long. Ka jingjem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Da jingïap jong u la pynim ïa ngi. Namar me ïeit, mynta i siang ka miet, Jisu kum u nongshna, me shna bha ïa nga. Da jingjem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Da jingïap jong u la pynim ngi ruh ngi long kita ki Adam kiba nyngkong. Ma ngi ngi dei kita ki Adam kiba nyngkong, ngi la leh pop. Ngi rieh na ka presence ka jong U Trai. Ngi rieh. Hynrei U Blei jong ngi uba dap ka jingisynei, ba kynrei ka jingisynei. Um shah ïa ngi ba ngin rieh sah ka pop namar u ïeit palat palat ïa ngi. U ong khun nga ïeit ïa phi. U ong khun nga ïeit ïa phi. U ong khun nga ïeit ïa phi. Ngam kwah phin don sah ka pop. Kynmaw da ka jingïap ka jong u ha ka diengphna. U la ai ïa ngi kata ka jaiñkup jong ka jingpynim. U la ai ïa ngi ka jaiñkup jong ka jingpynim ha ka diengphna. Ngim long shuh kiba lehraiñ namar ka jingïap ka jong u. O, ngim long shuh kiba lehraiñ. Ngim long shuh kiba lehraiñ. Ngim long shuh kiba lehraiñ. O, ngim long shuh kiba lehraiñ. Ai ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka por. Ai ba ka dohnud ka jong ngi. Ong Trai ngi sngewnguh ïa me Trai. Trai ngi sngewnguh ïa me Trai. Ïa ka jingisynei ka jong me Trai. Ngi la dei ban lehraiñ. Hynrei me pynkup synran ïa ngi da ka burom. U Soitan u da lyngngoh ïa ngi ngaiñ. U Soitan u da lyngngoh ïa ngi ngaiñ namar ka plan ka jong ngi ka long kaban pynhap. Hynrei mynta ngi don syndon bad U Trai ngi don. Bad ka jingthmu ka jong u u pynlong ïa ngi ba ngin shong bad u ban pynkup ïa ngi da kata ka burom ka jong u. Ngi sngewnguh shisha ïa U Trai. Ai ba ngin rwai biang sa shisien kane ka jingrwai ai ba kan ktah ïa ngi. Shisha kaei kaei ba ngi rwai ka don ka jingmaïan, kaei kaei kaba la jia kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Trai ka don ka jingmaïan. Ki ong me long mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me bah ïa u dieng, ki kren ka jingshisha. Mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U pret ba la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Ki ong me long. Ki ong me long mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me bah ïa u dieng, ki kren ka jingshisha. Mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U pret ba la sah halor u dieng, pynkhiah jingpang pynim mynsiem jong nga. Nga sngewthuh shisha ka don ka burom ka jong U Trai. Ka don ha kane ka jaka. Trai u la pynkup ïa phi da ka burom ka jong u. Trai pynkup ïa phi da ka burom ka jong u. Trai pynkup ïa phi da ka burom ka jong u. Pdiang ïa kane ka burom ka jong U Trai ha kane ka por. Pdiang ïa kane ka burom ha kane ka jaka, ha kane ka por. Shisien ngin long kiba lyngkhuid ha ka pop. Hynrei Trai u ong khun nga pynkup ïa phi da ka burom ka jong nga. Nga ai ïa phi. Nga tip ba phim lah ban neh da lade. Ka long kaba eh palat ïa phi. Hynrei haba nga pynkup ïa phi da ka burom, phin nang ïaid na ka bor sha ka bor. Phin nang ïaid na ka burom sha ka burom. Ngin ym phai dun shuh. Hynrei ngin khmih beit tang sha ka burom ka jong u. Ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi don, ngi pyn Ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi don, ngi mane. Sa shisien ngin rwai. Ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi don. Ngi mane ka burom. Ka burom jong me A Trai. Pyndap ïa ngi hangne haba ngi don. Ngi mane kylliet baroh ki plan sha me. Jingpynïaid ngi pdiang ngi ïoh na me. Jingpynshlei ka ïa Burom jong me A Trai. Pyndap ïa ngi hangne haba ngi don. Ngi mane. Burom jong me A Trai. Pyndap ïa ngi hangne haba ngi don. Ngi mane. Kylliet baroh ki plan ïa me. Jong me A Trai, ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi don, ngi mane. Thylliej baroh ki phla sha me. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh na me. Jingpynshlei ka hiar ha ngi hangne. Kum ka jingkah ka burom ka tap hangne. Haleluya. Haleluya. Haba jingmane ka kynrusah nangne, ka burom jong me Trai ka hiar nangne. Ngi sngew shai ka burom ka jong U Trai. Ngi sngew shai ka burom ka jong U Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ha kane ka por. Ba ngi da sngewnguh, A Trai, ba me khmih shisha, Trai Jisu. Ba Trai me ba i ka jingjylliew ka dohnud ka jong ngi ko Trai. Katba ngi dang mane, A Trai, katba ngi dang ai kata ka jingkñia sha me ko Trai Jisu lyngba ka jingrwai bad ka jingmane ko Trai. Trai ngi sngewnguh ko Trai Jisu ïa u Mynsiem jong me ko Pa, uba khih laitluid hapdeng jong ngi ko Trai ha kane ka por. Bad ngi da ainguh ruh ïa me ko Trai Jisu, ba haba ngi mane ïa me ko Trai Jisu, ka don ka jinglaitluid ko Trai Jisu. Ka don ka jingkmen ko Trai Jisu. Baroh, A Trai, ka don ruh kata ka jingkyrmen haba ngi shaniah ha me ko Trai. Bad ha kane ka por Trai ngi ai sha me ka burom baroh bad ka jingsngewnguh ruh. Ha ka kyrteng jong Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Ngin ai ka jingthap kti sha Trai, ka burom ka. Phi lah ban shong ha kane ka por. Shisha ngi ainguh ïa U Trai ïa kaba ngi ïoh ban mane ïa U Trai. Amen. Bad nga ngeit phi ïakmen haba phi mane ïa U Trai. Phi kmen? Phi ïakmen? Amen. Te ha kane ka por, ka ktien jong U Blei ka ong keiñ ba kumba u David u ong ha ka Salm ka jong u ka lynnong kaba 34, ngan leit ban kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi, bad ka jingïaroh ka jong u keiñ kan don ha ka dohnud ka jong nga. Ha kane ka por ngin ïa leit keiñ ban kyrkhu pat ïa U Trai lyngba ki jingai ki jong ngi. Ngin leit ban bet keiñ sha kam ka jong U Trai. Te ha kane ka por, nga kyrpad ïa i Kong Marita Dalin Lyngdoh Mawphlang in wan shakhmat bad in duwai keiñ ïa kine ki, ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh. Nga khot ïa i Kong Marita Dalin Lyngdoh Mawphlang. To ngin ïa leit lang ha U Blei ha ki jingduwai. A Blei bad Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban ainguh eh ïa me kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba me pynlah ïa ngi kum u paidlang uba la sleh jong me, Trai baieit, ban ïalam ïa ngi ha kane ka jaka. Ïa kaba ngin ïoh, ïa kaba ngin pynkhraw, ngin pyndon burom ïa me, ngin mane, ngin shakri ïa me, Trai baieit, ha ka mynsiem jong ka jingsngewnguh eh. Ngi ainguh ïa me ko Pa baieit eh jong nga, me la ïalam ïa ngi lyngba ki kjat kiba tlot ki jong ngi, kiba ngi ïaid lyngba kine ki sngi ki eh, ki por kiba eh shisha, hynrei ma me mem shym la ïehnoh ïa ngi, Trai baieit. Me pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Dei tang lyngba ka jingai ei, ka jingisynei, ka jingpyndap bit pynbiang ma me, Trai baieit, ngi long kumne kumba ngi long. Ngi ainguh ruh ha kane ka por ngi wan ka ban ainguh ïa me. Kawei pat ka jingshakri kaba long lyngba ka jingai ka jong ngi, Trai baieit. Me ngin bet ïa uta u symbai ha ka hima ka jong me, Trai baieit, kaban long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ki mynsiem kiba kordor, ko Trai baieit. Me ngin long ki nongphah ïa kita, ïa ka ktien ka jong me sha kita ki bynriew baroh, Trai baieit, ïa ki bym pat ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ki bym pat pdiang ïa me, Trai baieit, khnang ba kin ïoh mad shisha ïa ka jingai ei, ka jingisynei ka jong me, kin ïoh mad ïa ka jingsuk Blei ka jong me, Trai baieit, lyngba ka jingai ka jong ngi. Trai baieit, pynlong ïa ngi kita ki nongai, ngin ai da ka jingkmen, ngin ai da kaba sngewnguh, ko Trai Jisu baieit jong nga. La ka long ba rit ne ba heh, ko Trai baieit, mem shym thew ïa kata, Trai Baba. Ne me peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Khamtam, Trai baieit, hikai ïa ngi, ngin lah ban ai ïa ka dohnud ka jingim ka jong ngi baroh, ko Trai Jisu baieit jong nga. Ha kaba mem shym sngewbha ïa ka jingim ka jong ngi ha la ka khyllipmat ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Trai Jisu baieit jong nga, shim ti, ko Trai Baba, ïa kine ki jingai jong ngi. Pynkhuid pynkyntang ïa ki, Trai baieit, ïa kane ka bynta ban pyndonkam ïa ki, kin long shisha tang na bynta ka hima ka jong me. Ba kin ïoh ban pynïar ïa ïa ka ïing jaiñ ka jong me ha kane ka sla pyrthei. Trai Jisu ba ïeit, shim kti ko Trai ba ïeit, ïa kiwei pa kawei ka kti kaba noh ha kane ka por ko Trai. Kan da long shisha ka jingkyrkhu. Bad pyndap pynbit pynbiang ïa ki kti baroh kiba la noh ha kane ka por ko Trai ba ïeit. La ka long ka jingpule ki khynnah ki khun ki kti ki jong ngi. La ka long ki kam ki kti kiba ngi trei baroh Trai ba ïeit, men hap pynroi ïa ki na kaba 30, 60 bad 100 shah. Men da sumar, men da bam duh ruh ïa uta u nongbam duh, men da sneng ma ïa uta u nongbam duh Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ïa kita ki kamai ki kajih ki jong ngi baroh Trai ba ïeit, khamtam ïa ka jingpang ka jingshitom Trai ba ïeit ngin ym ïoh. Ma me men sumar men pynkhiah ïa ngi lyngba ka jingjem snam ka jong me. Trai ba ïeit sngew Trai ba ïeit ïa kane kaba nga ong ha ka kyrteng Jisu nga pan kine baroh. Amen bad amen. Katba ngi dang lum ïa ki jingainguh, kane ka long ka jingpynbna na ka liang jong ka jingshakri ba kumba ngi ju long ngi ju don ïa ka jingïaseng healing service man la ka sngi U Blei janmiet bad sngi Balang janmiet ha ka por 5 baje keiñ. Kumjuh ruh ngi ju ïoh ïa ka jingshakri ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 8 baje mynstep ngi ju don ïa ka jingïaseng jong ka jingduwai keiñ. Ha ka por 8 baje mynstep ka jingïaseng jong ka jingduwai. Te ngi khot kyrpad ïa phi bad ngi khot sngewbha ba ngin da pdiang sngewbha ïa phi ba ngin da kmen ba phin ïa don ryngkat lang bad ngi keiñ ha kane ka por 8 baje mynstep jong ka jingïaseng duwai. Kumjuh ruh ha ka por 10 baje hi ha ka sngi Saitjaiñ ngi ju don ïa ka jingïaseng pynbaptis keiñ ha kane ka jaka hangne hapoh Nongthymmai, Upper Nongkhriam keiñ. Bad kumjuh ruh ka jingpynbna ha ka sngi Saitjaiñ hi ha ka por 2 baje mynsngi ngi ju ïoh ïa ka Kidzo Praise keiñ, ka jingshakri kaba kyrpang na ka bynta ki khynnah bad ki hep barit keiñ. Lem kumjuh, ha ka por 5 baje janmiet pat jong ka sngi Saitjaiñ hi ngi ju don ïa ka jingïaseng jong ki samla. Bad kumta nga kyrpad bad nga wer ïa phi iwei pa iwei ki samla, ki hep barit, ki khynnah bad ki longkmie ban ïa don ryngkat lang bad ban snoh kti lang bad ngi ha kine ki jingshakri jong ka Potternet keiñ. Te kumjuh ruh katba i pastor i dang wan ban shim ïa ka bynta ka jong i, te nga kyrpad ruh ïa ki hep barit ba ki don ïa ka jingïaseng khynnah ka jong ki shatei shapoh bad ki don ki nonghikai ki ban sa ïalam ïa phi, te phi lah ban ïaleit noh sha ki jaka kiba phi ju ïadon ki jingïaseng khynnah keiñ. Te ha kane ka por ngan aiti biang ïa ka praise worship team, kin ïalam iwei ar ki jingrwai, bad hadien kata i pastor P. Mawlong in sa shim pat ïa ka bynta ka jong i ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei keiñ. Ki ong me long u mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me ba ïoh ding ki kren ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U pyrkhat la sa halor u ding, pyrkhat jingpang pynim mynsiem jong nga. Shisien pynbna. Ki ong me long u mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me ba ïoh ding ki kren ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U pyrkhat la sa halor u ding, pyrkhat jingpang pynim mynsiem jong nga. O ka jingjem snam jong me, ka jingjem snam jong me la pynkhiah ïa ngi. O ka jingïap jong u la pynim ïa ngi. O me shah namar Adam nyngkong u ri hadien u dih. Adam baroh u shah thatrong, u shah ha khmat u dih. U ri hadien ka jinglehraiñ, ka jingshong. Jisu u shim kita baroh, u shah ha khmat u dih. Shisien pynbna. Adam nyngkong u ri hadien u dih. Adam ba ar, Adam ba ar u shah thatrong, u shah ha khmat u dih. U ri hadien ka jinglehraiñ, ka jingshakri. Jisu u shim kita baroh, u shah ha khmat u dih. Ki ong me long u mistri, u dei ka jingleh. Haba khadduh me ba ïa u dih, me ka jing mistri, kam dei ka jinglamler kata. Haba khadduh me ba ïoh dih ki kren ka jingshisha. U mistri U Blei jong ngi u shna ïa ngi bad u pynbha. U phreng basa halor u dieng, pynkhia jingpang, pynim mynsiem jong nga. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai. Bad ngi ngeit U Trai kumba ong kane ka jingrwai, un shna ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka janmiet keiñ. Let us enter into prayer, into His presence, and as we have sang the song, saying that God will build and make our life. To ngin leit lang ha kane ka por ka jingduwai. Trai beit, ngi ainguh ïa me, Trai beit. Ha kane ka por kaba mynta, Trai beit, kane kam dei tang ka jingrwai, hynrei ka dei ka jingngeit ka jong ngi. Ka dei ka jingshaniah lut ha me keiñ, Trai. Namar dei ma me u nongthaw dur, namar dei ma me u nongsaiñ dur ïa kata ka jingim ka jong ngi, Trai beit. Ngi ainguh ïa me ha kane ka por kaba mynta, Trai Jisu beit. Ngi dap da ka mynsiem jingsngewnguh, mynsiem jong ka jingainguh ha kane ka por kaba mynta, Trai beit. Ba men shna ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, Trai. Ngi ai sha me ïa ka burom bad ïa ka jingïaroh baroh, Trai beit, lyngba kane ka jingrwai bad ka jingïaroh, ka jingai ka jong ngi. Bad ha kane ka por kumjuh ruh, Trai beit, ba ngin ïohsngew ka ktien jong me. Shim ti ma me ïa ngi keiñ, ha ka kyrteng Jisu ngi da duwai. Amen. Ngi lah ban shong ha kane ka por kaba mynta. Shuwa ba ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Trai kaba ngan kren ha kane ka janmiet. And before we come to listen to the word of God this evening, ngi tip ba bun na ki khun ki jong ngi, we know that many of our children kin ïaleh ïa ka exam matric, are going to appear their board exam, lane ka exam jong ka class 12, or their 10th or their 12th. Ki class 11 ki la ïa dep, ki dang don, kiba dang don ruh. While the 11 have already started and are continuing. Dei namar kata ngin leit ban duwai kyrpang ha kane ka por mynta kum ka jingshakri hi. But let us all come together and pray for the ones who would be appearing now. Katno ngut ban sa ïaleh matric, sngewbha rah kti. Okay, nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat. Bad katba ki dang wan, nga khot ruh ïa i pastor ha kane ka por, in ïalam ïa ngi ha ka jingrwai, bad kum ki pastor ngin sa ïoh ïa kaba ngin leit, ïa kaba ngin ïa duwai keiñ na ka bynta jong ki keiñ ha kane ka jaka keiñ. Bad kum ka jingshakri hi baroh kawei ruh ngin leit ban duwai, ym tang ïa ki ba don ha kane ka jaka, ïa don ma phi ruh kiba ïai peit ha kane ka por na ki ïing ki sem ki jong phi, na ki jaka kiba pher pher, ngin duwai kyrpang ruh na ka bynta jong phi. Ïa ki don pat kiba ki khun jong phi ki dei ban ïaleh ka exam, hynrei ki khlem wan ha kane ka sngi, kum ki kmie ne kum u kpa, phi lah ban ïeng na ka jaka shong ka jong phi, ngin ïa duwai pat da ka jingngeit ïa phi keiñ na kane ka jaka keiñ. Hynrei shuwa ïa kata, katba ki dang ïa wan, ngin leit ïa ka ban ïa rwai. Nga kyrpad ïa i pastor in shimti ha kane ka por, in ïalam ïa ngi ka jingrwai keiñ. Ïarap ma me ko Trai ïa ki khun hep jong ngi. Ïarap ma me ko Trai ïa ki khun hep jong ngi. Ïarap ma me A Trai ïa ki khun hep jong ngi. Namar ki don exam ha kine ki sngi. Oh, ïarap ma me A Trai ïa ki khun hep jong ngi. Ïarap ma me A Trai ïa ki khun hep jong ngi. Ïarap ma me A Trai ïa ki khun hep jong ngi. Namar ki don exam ha kine ki sngi. Kin long kiba ha khlieh, ym kiba ha tdong. Kin long kiba halor, ym kiba hapoh. Namar me la kular ïa kine baroh. Kumta ko Trai ïa me ngin ïaroh. Haleluya. Ïarap ma me ko Trai ïa ki khun hep jong ngi. Ïa rwai lang. Ma me ko Trai ïa ki khun hep jong ngi. Ïarap ma me A Trai ïa ki khun hep jong ngi. Namar ki don exam ha kine ki sngi. Haleluya. To ngin leit ban ïa duwai lang ha kane ka por, phi lah ban ïa kner ïa ki kti ki jong phi halor ki jong ki. Bad nga khot ruh ïa ki para pastor ha kane ka por, kin ïa wan lang ban ïa duwai, bad nga kyrpad ruh ïa i pastor ha kane ka por mynta ba in duwai hapoh ka screen bad kiba dang ïa peit ha kane ka por na ka bynta ki khun jong ki lane ki dei ma ki hi ban ïa leh ki exam, in duwai kein. Bad ngi ruh to ngin ïa duwai, ïoh don ki kmie kpa hangne, phi sngewthuh ba ki khun jong phi kin don ïa ki exam, phi lah ban ïeng da ka jingngeit, ngin ïa duwai lang ruh na ka bynta ka jong phi kein. To ngin leit lang ha kane ka por ba ngin ïa duwai, nga khot ruh ïa ki para pastor ba ngin leit ïa kaba ngin ïa duwai kein na ka bynta jong ki. So as we are praying for these children who are here, Pastor Bante would also pray for you who are watching right now, so that you who will be appearing your exam, God will give you and grant you the wisdom. Trai, kane ka por ngi wan ban duwai na ka bynta kine ki khun hep ko Kynrad, ïa kaba kin thoh ïa ki exam ki jong ki. Lord, we come before you to pray for all these children who are going to appear their exams. Na ka bynta ki board exams, mynta ka 12 nga duwai, men kyrkhu ko Trai. Lord, you will bless the ones who are appearing their 10th and their 12th. Nga duwai ko Trai, kiba don ïa ki exam kiba pher bapher, men ïarap ko Trai. We also pray for all those students who are appearing their different exams, that you will bless them as well. Men ai ki ka bor kynmaw. Give them the memory power as well. Ba kin pynkhreh ïa ki exam ki jong ki, men ai ruh ka met kaba koit kaba khiah. And you will also bless them with good health, Lord. Bad ïa kaba ki kim lah, men ïarap ma me ko Trai. And what they are not able, you will help them. Trai, kin leh bha, ba kin tyngshaiñ na ka bynta ka burom ka jong me. Lord, they will do well and they will shine for your glory. Kine ki khun Trai kin long ki heh ki haiñ. And they will rise up to become great people. Na ka bynta ka burom ka jong me. For your glory. Pynpass ïa ki ko Trai. They will pass, Lord. Trai shisha nga da duwai pynlong ki ka khlieh ym ka tdong. And truly they'll be the head, not the tail. Kin long kiba halor ym kiba hapoh. They'll be above, not below. Na ka bynta ka burom ka jong me. For your glory. Kin shakri ïa me. They will serve you. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 Ngi ngeit ruh ba kin ïoh ïa ka jingjop. Amen. I believe they will. Ba ki kmie ki kpa ruh kiba la ïeng da ka jingngeit, nga ngeit namar ka jingngeit jong phi ki khun jong phi kin ïoh ïa ka jingjop. They will definitely get good result and victory, and because you as parents have believed, your children will surely do well. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngin ïa pyrta jam lem bad nga lai sien ban ong Jisu u synshar. Let's say, Jesus reigns, Jesus reigns, Jesus reigns. Ngin ai shapki kaba jam kein ïa U Trai kein. We give Lord a clap of praise. Ngin ïa khublei ïa para marjan. Lyngba ba rakhe ong ban sngewkmen ban ïohi phi ha kane ka jaka. As you greet your neighbor, saying, "I'm glad to see you in this place." Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngi la poi ha u bnai uba ar jong une u snem. We have come to the second month of this year. Ngi sngew ba nang shu sdang snem mynta la poi bnai ba ar. Seems like we have just started the year, but we are already in the second month. Ka por ka stet shisha. Time is really moving fast. Bad ngi tip ruh ba U Trai ruh u la jan wan. And we also know that the Lord's coming is also soon. Bad ha kane ka janmiet nga kwah ban kren ïa kane ka kyntien, phi lah ban ïohi hapoh ka screen ka jong phi. And this evening, I'd like to share with you, you can see there in your screen. Bad to ngin ïa pule lang ïa kane ka phang kaba nga mut ban kren ha kane ka por kaba mynta. And this is what I'd like to share with you, if you can read with me. Ka ong kumno, tang kiba lwet na ki kti jong u ka la lah biang. Only the crumbs from his hands is enough. Okay? Tang kiei? Only ba lwet. The crumbs. Ha kane ka janmiet lada ngi ïoh tang kata kaba lwet ka la biang eh. So this evening, if we receive only the crumbs, even that is enough. Namar kata na ka bynta ka jingim jong ngi ka la hun bad ka la lah ban pynbiang kein. Because this would be sufficient in our life and will be enough. Teng teng ngi kwah kaba heh bha. Because in life, sometimes we might want something very great. Hynrei ïoh tang iba rit ruh em, ka la biang. But even if you receive small thing, that is enough. Namar ka Bible ka ong wat ñiewbeiñ ïa ka jingsdang kaba rit. Because the Bible says you will not count these small beginnings. Ong lem bad nga, wat ñiewbeiñ ïa ka jingsdang kaba rit. You will not look down of the small beginnings. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren shaphang kane ka briew ka dei kaba nong Kanaan. And I'd like to share with you about this Canaanite woman. Ba kane ka briew ka ong nga lada nga ïoh tang ïa kata kaba lwet na ka kti jong me ka la biang te ïa nga. Where this woman said, "If I receive only the crumbs from your hand, that would be enough for me." Ka pan tang kaba lwet na U Trai. She only asked for the crumbs from the Lord. Kam pan lut ïa kiei kiei baroh ka jingdap ba don ha kata ka miej, kumba phi ïohi hangne kata ka miej, kaba ka dap lut ka ong nga lada nga ïoh tang kata kaba lwet. Now, if you can see in the picture, you have this table full of food, but she did not ask for that table full. Phi kynmaw ba ngi dei bam ruti, ngan ong ïa phi. Now, if you remember, if you eat on bread, Kynmaw ba khamtam eh to ba na jrong te kaba eh bun sien ka la hap. And especially the outer part of the bread you will see falling. Bad kane ka briew ka pan ïa kata. And this is what the woman was asking for. Namar ka jingngeit jong ka ka khlaiñ, ka ong lada nga ïoh tang ïa kata em ka la biang eh. Because her faith was so strong, saying that even if I receive those small things, that will be enough for me. Kynmaw ba lada ngi ïa bam jingbam bun sien ka hap beit hapoh ki miej. Remember, every time we sit to eat on the table, you will have these fallen things. Bad shisien ba ka hap. And once they fall, ngim ju shim biang ban bam. We don't pick it up to eat. Tang ki khyllung ki leh ïa kata. Only the little ones will do that, right? Lada ne te shu bynnud nang tang khyndiat ïa kum hap te kum shim biang hi. Otherwise, you feel sad that to part away from that, they will take a small piece. Hallelujah. Hynrei ba bun sien. But many often. Nga tharai khyllung nga la khih hapoh jingïarus. Namar ba bun sien. Because many often. Ngi ïa kiba luid em, ngim ju kheiñ kor ïa kata. Oh, we do not count, we don't value the crumbs. Hynrei U Jisu phi da pule hapoh ka Bible. But when we read from the Bible, u ong da tam ïa kita kiba luid. Jesus asked to collect the leftovers. U ong wat ym bret kumto, da tam. He said, "Do not throw them away, but collect them." Bad kane ka briew ka nong Kanaan kam dei ka Jiw. And this Canaanite was not a Jew. Ka don ïa ka jingngeit, ka ong lada nga ïoh tang kaba luid na ka kti ka jong u lane na ka miej ka jong u, ïa nga ka la biang eh. She believed that even if she had the crumbs or the leftover from the Lord, that was enough for her. Dei namar ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 21 ter ter. That is why Matthew chapter 15, verse 21 onwards. Lada ngi ïa pule ha kane ka por kaba mynta. If we read. Ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong ba 15, dkhot kaba 21 ter ter. Matthew 15, verse 21 onwards. Ka ong kumne, te haba U Jisu u la mih noh nangta u la leit sha ki phang ka Tirus bad ka Sidon. While Jesus went away from and withdrew to the district of Tyre and Sidon. Lada phi khlem rah ka Bible phi lah ban peit hapoh ka screen ruh ka don. Nangta dkhot kaba 22. Ha khmih ruh ka kynthei ka nong Kanaan ka la wan na kita ki phang bad ka la kyrpad ïa u, ka da ong, to isynei ïa nga ko Trai, u khun u David, ka khun jong nga ka kordit eh bad ba ka shong ksuid. And she, a Canaanite woman, came to him and said, "Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely oppressed by a demon." Nangta ka dkhot kaba 23, hynrei um shym jubab ha ka shi kyntien ruh. Ki synran jong u te haba ki la wan hajan ki la ïa kyrpad ïa u, ki da ong, to pyllait noh ïa ka naba ka pyrta jam nadien jong ngi. But he did not answer a word, and the disciples came and begged him, saying, "Send her away, for she is crying out after us." Nangta ka dkhot kaba 25, 24, u da ïathuh u la ong te, ym shym la phah ïa nga hynrei tang ha kita ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. But he answered, saying, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Dkhot kaba bud pat. Ka hynrei haba ka la wan ka la mane dem ha u, ka da ong, ko Trai, to ïarap ïa nga. But she came and knelt before him, saying, "Lord, help me." Hynrei u la ïathuh bad u la ong, ym bit ban shim ïa ka jingbam ki khun bad ban bret ïa ka ha ki ksew. And he answered, "It is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." Nangta kumjuh, kata ka la ïathuh, shisha ko Trai, hynrei wat ki ksew ki ïa bam na kita kiba luid kiba la hap na ka miej ki kynrad jong ki. But she said, "Yes, Lord, yet even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Ka dkhot kaba 20, ynda kumta U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, ko kynthei, kaba khraw ka jingngeit jong pha, to kan long ïa pha kumba pha mon. Ka khun jong ka ka la khiah te naduh kata ka por. Then Jesus answered her, "O woman, great is your faith, but be it done for you as you desire." And her daughter was healed instantly. Kane ka dei ka briew ka nong Kanaan ba ka wan sha U Jisu. So here we have a Canaanite woman coming to Jesus. Kaei kaba pynlong ïa ka ban wan sha U Jisu? Now, what made her to come approach Jesus? Ka daw ka dei namar ka khun jong ka ka don ïa ka jingpang ksuid. The reason was because her daughter was oppressed by demons. Namar shisien lada ïoh jingpang ksuid ngi tip ym don uno doktor jong kane ka pyrthei ba lah ban pynkhiah. Because we know if somebody is oppressed or possessed by a demon, no doctor can heal or treat. Uno uno uba tip ïa ka science, ïa ka jingstad baroh un don, un ym lah ban pyllait. Because no knowledge of science can deliver such a person. Un ym lah ïa ka ban sngewthuh ïa kata. They will not be able to understand. Hynrei, but kane ka briew pat ka sngewthuh mano ba lah ban pyllait. This woman understood who can deliver her daughter. Bad ka dei namar kata ka wan keiñ ha u. That is why she came to him. Bad ka Baibl ka batai kaei kaba pynlong ïa ka ïa kaban wan ha u. And the Bible tells us what makes her to Kam dei ba ka shu wan kumto. Not come like that. Hynrei phin da pule na ka Gospel Markus ka lynnong kaba 7 ka da batai balei ka wan. But in Mark chapter 7, we learn Ka da batai shai kaei ka daw ba ka la wan kein. For what was the reason she came to Jesus? Ka wan namar ba la, kam dei ba ka shu wan beit kumto, ba shu wan rere beit ha u Jisu. So it was not that she came unknowingly. Ka Baibl ka ong kumne, ka dkhot kaba 24 lynnong kaba 7. Because in verse 24 onwards of 7, Hynrei ngan pule tang ka dkhot kaba 25 ka ong. Verse 27, 25. Ka ong me, naba don ka kynthei kaba ka khun rit jong ka ka don mynsiem bymkhuid, haba ka la ïohsngew shaphang jong u, ka la wan bad ka la dem ha ki kjat jong u. But a woman whose little daughter had an unclean spirit heard of him and came and fell down at his feet. Ka Baibl ka da kren ha kane ka dkhot kaba 25. In verse 25 it says, Lada phi peit ka ong naba ka la ïohsngew shaphang jong u. Because she heard about him. Phi underline ïa kato ka bynta, naba phi la ïohsngew, naba ka la ïohsngew shaphang jong u. Because she had heard of him. Kane ka briew ka wan sha u Jisu namar ka la ïohsngew shaphang jong u Jisu. So this woman came to Jesus because she has heard of Jesus. Ka Baibl ka ong na ka shithi sha ki nong Rom ka ong ba ka jingngeit ka wan namar ba ïohsngew, bad ba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. The Romans says faith comes by hearing and hearing the word of God. Phi ban ïoh ïa ka jingngeit ngi hap ban ïohsngew. To receive faith, we have to hear. Kane ka nong Kanaan ka ïohsngew shaphang Jisu. This Canaanite woman heard about Jesus. Hynrei kaei eh ba ka ïohsngew? But what did she hear? Lada phi pule ha ka lynnong kaba 5 jong ka Gospel jong Markus. But in Mark chapter 5, Ka la ïohsngew shaphang une u briew uba don ksuid kein. She heard about this man who was possessed. Bad u don da ki paidbah ki ksuid ha u. And he had legions in him. Bad kane ka briew ka ïohsngew ba kumno u Jisu u pyllait. And she heard how this man was delivered by Jesus. Nga tharai kane ka ïanujor ïa ka khun la jong bad kumjuh ïa uta u briew. So I'm sure she must have compared this man with her daughter. Hynrei ka lah ban ong, khun jong nga te pat long eh kum uta u briew. But I'm sure she must have said, "Oh, my daughter is not as this man." Namar une u briew u sah ha lum jingtep. Because he was residing in this graveyard. U ot ïa la ka jong ka met, u pynmynsaw. Cutting himself, harming himself. La khum ïa u da ka kynjri. And he was chained and bound. U bthat ïa kata ka kynjri da kaba suk bha. And he broke them off easily. U long u briew ba ym don mano mano ba lah ban ïa shong lang bad uta. He was somebody who could not be with anyone. Dei namar kata ka jaka sah jong u ka long ha lum jingtep. That is why he was in the grave. U long uba lyngkhuid, u ïaid lyngkhuid, um sngew lehraiñ. He was naked and yet not ashamed. Bad namar balei? U long uba u mynsiem bymman u la kjap lut ïa ka jingim ka jong u. And the reason was because he was bound in bondage by these evil spirits. La shah teh, la shah khum ha uta u mynsiem bymman. By these unclean spirits. Bad kane ka briew ka la ïohsngew kumno ba ka jia. And she heard about this. Namar kane ka shnong kaba une u briew u wan. Because the place where this man comes from Ka dei ka Gadara. was Gadarene. Kane ruh ka dei na ki, ha ki jaka hei ba bun da ki sah da ki Gentile. Where many Gentiles would live. Dei namar kata kane ruh ka dei kata kajuh, dei namar kata kam da jngai eh na kane ka shnong Tyrus, dei namar kata ka ïohsngew shaphang kata. So that is the reason why she's not far away from Tyrus. Dei namar kata kane ka ïohsngew ba kumno une u Jisu ba dei u Jiw u wan ban pyllait ïa une u briew napoh Gadara. And she also heard of how Jesus had delivered this man. Kumno ba u la leh ïa ka kambah. How he had worked his miracle. Bad kane ka pynlong ïa ka, ka ong nga ruh nga kwah ïa kata ka jubab. This made her come and seek an answer. Phi tip teng teng ba pang em? Sometimes when you're sick, Nei nei ba phi ïohsngew don nongsumar phin leit lut. Wherever you hear from, there is a healer who can treat you, would go to them. Mat dei sha jngai ne sha jan. Be it far or near, Phin leit beit. You'd go to them. Ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. To receive healing. Khamtam eh lada pang khun lei. And especially if your children are sick. Ngan ong ïa phi, ka dohnud em kaba kloi beit ban leit sha ïing ruh. Your heart is Teng teng ngi kloi ban len wat ïa ka jingngeit ka jong ngi ban leit ba ki khun jong ngi ïoh jingpyllait. And sometimes you'd even deny your faith only to receive healing for your children. Ki briew kin leh lut ïa kiei kiei baroh. People will do everything. Nga tharai kane ka briew ïa kata ka jingngeit ka jong ka ka la leh lut, hynrei ka ïohi ba kata ka khun jong ka ym ïoh jingpyllait. I'm sure in believing she had done everything, but she saw that her daughter was not being delivered. Dei namar kata ba ka ïohsngew shaphang jong u Jisu. So when she heard of Jesus, Kaei kaba pynlong ïa ka ban ïohsngew namar ka ïohsngew shaphang une u briew nong Gadara. So that was the reason why she heard of this man who was delivered by him. Kynmaw beit lada phi ïoh ïa ka jingpyllait. If you have received deliverance, Pastor mynne hap Mawlai dang kren ïa kata. Pastor had been sharing about this at Mawlai. Lada phi ïoh ïa ka jingpyllait, phi ïoh mad ïa ka kambah. If you have received deliverance, you have received miracle. Wat ym set ïa kata ha lade. Do not stop it within yourself. Hynrei sdang ban phla ba kiwei kin ïohsngew, kin ïoh lang ïa ka jingngeit. Do not keep it for yourself, but start confessing and bearing testimony about it. Amen. Amen. Namar balei? Haba phi phla em, kiwei ki ïohsngew, ki long thik kum kane ka nong Kanaan, kin ïoh lang ïa ka jingngeit. Because when you confess and others hear about it, it is exactly like this woman who received faith. Hynrei kane ka nong Kanaan ka pyrkhat ba ngan shu leit beit, ngan ong ko Jisu pynkhiah la biang. And maybe this woman came and said, "Jesus, just heal her. Pynkhiah ïa ka khun jong nga." Heal my daughter." Ka pyrkhat ban leh beit tang kata la biang, Trai. That is what she must have thought of. Hynrei kaei ba ka pyrkhat bad kaei haba ka wan ka ïapher bak la bak. But whatever she had intended for, and when she came, it was very different. Kan jia beit ha ka jingim jong ngi, ngan ong ïa phi, kaei kaba phi pyrkhat bad kaei kaban long kam ju dei kajuh. This is what happens in our daily life. What we think and what happens is not the same. Namar balei? Why? Ngan ong phi, tang kawei ka jingphohsniew ka shait long shisha ha ka jingim. There's only one dream that will come into pass or in reality. Lait nangta baroh ki jingphohsniew ki bakla beit. Others all dream are always wrong. Ka long kaba eh ban wan. Very difficult to come to pass. Tang u nongthoh tim u nang ban kheiñ kumno ban wanrah ïa kata ha kaba dei. Only the one who do these archeries or put numbers, they know how to count them. Hynrei tang kawei ka jingphohsniew ka wan beit. But there's only one dream that comes into reality. Lada phi la her, lada phohsniew kata em ka long ba ma bha. Even when you grow up, you're elderly people, when you dream this dream, it's very dangerous. Kata dei ka jingphohsniew ba phi leit shabar. And that is a dream where you dream that you have peed. Lada phi phohsniew bha ïa kata, peit bha ïoh jingthiah la jia. See that if you dream such dream that you don't wet your bed. Lait nangta kiwei ki jingphohsniew kim ju wan ka jingshisha. Otherwise, other dreams do not come into reality. Hynrei kato mar shu phohsniew ka la long hi ruh. But as soon as you dream such dreams, you wet your bed. Ne kumno ne? Eh? Ka shait long beit kata, dei em? This always happens. Ym dei tang kita, wat ki khynnah rit ruh ki long. Even children go through this. Ki don lei bapli, ki don lei ka jingpang bapli, ki da la heh ruh ki long hi. Some also have this, they have the sickness. Bad shait long ïa kata. That happens to them. Nga tharai kane ka briew ruh ka la mutdur lada nga leit sha u Jisu em. Lada u Jisu u ïeit ïa uto u nong Gadara, u da wan na ka bynta jong u, ïa nga, nga leh ngan leit hi. So here, if Jesus went to this man, so she thought, "I would go to him." Namar kane ka dei kaei ba ka la ïohsngew bad kaba ka tip ba dei tang u Jisu ba lah ban jubab. For she have heard of this, and she knew that Jesus is the only one who can give him the answer, give her the answer. Nga ong ïa phi ka long kumjuh te teng haba ngi pang em. Similarly, when we are sick, Katba ka jingstad pyrthei ka ong dang don ka chance em, ka jingshaniah ka dang duna. Where the wisdom of this world can say that you can still trust, but here, when we come to God, Hynrei shisien ba u doktor ong, ym lah leh ei shuh. But once the doctor says that, "Okay, we cannot do anything," U dei tang ba nalor, no. It's only the one above who can do. Hangta te phi ong, "A Trai, nga shaniah lut ha me." There you come and say, "Oh Lord, I trust upon you." Hynrei katba shuwa kata te phin ym ong hi ruh. But before that, you will not say it. Hynrei shuwa kata te, u doktor uta, uta, uta. But before that, you will go to different doctors. Hynrei hadien phin sa ong, "Nga shaniah tang ha me." But in the end, you will say, "Lord, I trust in you alone." Ngam tip kaei kaba pynlong ïa kane ka briew. I don't know what happened to this woman that she came. Hynrei ka don ka daw ïa ka ba kan wan ha u Jisu. But she had a reason to come to Jesus. Ka daw ka dei ba ka khun jong ka ban ïoh jingpynkhiah. The reason was to receive healing for her daughter. Ban ïoh ïa ka jingpyllait na ka jingpang ksuid. To receive deliverance from being oppressed of this demon. Katno ngut na phi phi la ïohi ïa ki briew ba ïoh ksuid? How many of you have seen people possessed by the demons? Okay, wei ïa lai saw. Okay. Ai nguh phi phi wan hapoh Portnet mynta 2025. Thank God you're coming to Portnet now in this year, 2025. Lada phi wan khamtam eh 2014, 15, 16. Had you come in 2015, 16? Man ka jingïaseng ba ïoh ksuid suda ba wan. In every service that you come, you'll attend, you will see people possessed. Ngan batai ïa phi kawei ka jingjia ki don hapoh ka jingïaseng hapoh Bhoirymbong. So once it happened at Bhoirymbong, Phi tip, nga dei kren ma nga bad in translate i Pastor Bante ha ka ktien phareng. So on that day I was sharing and Pastor Bante was interpreting. Don ba ïoh ksuid hangta hi. So there and then there was this person who was possessed. Bad i Pastor Bante i leit ban duwai noh. So Pastor Bante went to pray. Phi tip kata ka ksuid ïa ka pynwit baroh jingïaseng te phi. And this unclean spirit was trying to disturb the entire service. Hynrei nga jingïaseng ngi ïaid beit nga khot noh ïa Pastor Fair ban translate in English. So I call over Pastor Fair to come and interpret for me. Katno ngut phi kwah ba i Pastor Fair in translate English? How many would want to hear Pastor Fair? Okay. Hadien i Rose ngan sa khot hi. So I'd call after Rose, I'll call him. Rose, ar taïew nga tharai hap take break hi. Because soon Rose will be taking a break. Ngan sa khot da i Pastor Fair. So I'd like to call him. Phi tip i translate kumno? So how did he do? Jesus love you, man. You understand, man? Haduh ba nga nongkren nongkren shuh la ju peit sa ïa Pastor Fair. Nga ong ngi dang rwai rap ne nang translate ne. So it was really difficult for me to stand and share while he was with me. Phi tip ngam sngewthuh, u sngewthuh ne kam sngewthuh uta u nongsngap. So I don't know if the person who was listening could understand or not. Bad phi tip u nongsngap ruh u dei doctor. And the one who was listening was a doctor. Sngap ïa ka translate jong i Fair. So the way Pastor Hynrei ka jingïaseng pat em ka sngewtynnat namar baroh ïarkhie lut. But everyone was having a good time because everyone would laugh. Pastor Bante ha ka por phi tip dang duwai ban beh ksuid. But Pastor Bante was busy praying for this person who with the demon possessed. Phi tip kata ka ksuid hadien ka la ïoh jingpyllait ka la wan biang ka wan jingïaseng sien ha Mawlai lei. And then after that, she came at Mawlai as well for the service. Nga kynmaw ba nga leit duwai. I remember to go, when I went to pray. Phi tip lada ngam tip ïa ka ktien em nga la shoh ïa kata. If I do not know the word, I would have slapped her. Ban ong kumno phi tip ïa nga? What did she say to me? Shu me ïong sngaid. She said, she was insulting me. Phi tip tampar nga mon pyni noh boxing ïa kane ka briew. So I had really wanted to punch her. I was really angry over her. Hynrei nga sngewthuh pat. But I understand. Namar nga la pule ïa ka ktien. Because I have read the word. U ksuid un pynbitar beit. This demon will definitely come to disturb you. Te kata ka Bible ka ong to bitar hynrei wat leh ïa u. Because the Bible says, "Be angry, but do not sin." Hynrei ainguh mynta kata ka la ïoh ïa jingpyllait. But thank God now she has received deliverance. Ym tang ba ka la ïoh jingpyllait, ka la ïoh lok ruh, ka la jngai ruh na ngi ruh. Not just delivered by this demon, but also married and away from us. Nga pyrkhat uto u lok lada u ïohi ïa ka ha kato ka por ba ïoh ksuid nga da lei lei un ym treh trai ïa kato ka briew. I'm sure the husband, if he had seen her in that condition, would have never accepted her. Por kato ka wan bha jingïaseng hadien mar shen ïoh jingpyllait ïoh lok noh. Kam wan shuh re. But after she was delivered, she did not come to a service anymore. She got married. Te nong leit jingïaseng em, myntoi re phong tai, phong suit, phong em myntoi re. So during that time, there was no point wearing a tie or wearing a suit. Phi tip namar da duwai ruh ngi hap shu peit beit da ka khmat. Why? Because when you pray, you have to keep your eyes open. Namar ki kti, ki kjat lano ki her ïa, ym tip. Because you never know when the hands and feet would fly. Ki ïoh, oh, ka khlaiñ palat ki por. Because that was the time these unclean spirits were very strong. Ha kato ka por ngam sngewthuh shuh ki ksuid ki tynjuh ïa ngi ne ngi ngi tynjuh ïa ki ksuid. And we couldn't understand if the unclean spirits were testing us or we were testing them. Haduh ka la don ka jingjia te hapoh Bhoi lei ki ong ba nai leit jingïaseng to ïoh ksuid. And to a point that people over there said, "Don't go to that service because they are all demon possessed." Hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei. But I thank God U Blei pat pyni ka kam ba. that God showed miracle. Oh, ba bun ba ïoh ka jingpyllait. There were many who were delivered. Hapoh Healing Festival lei mynshuwa dang long, hapoh madan student dang long Dorbar Hall lei te ani. And especially when we had these healing festival at Dorbar Hall or student field. Nga kynmaw sa i Sir Don i ong kumne kawei ka ktien ïa nga. Once I remember Sir Don said that. Dang bakla nga ka dei ka healing festival last duh ba ngi long ha Dorbar Hall kata. It was the last healing festival we had at Dorbar Hall. Naduh mynsngi Thohdieng. Since Friday. Nga kynmaw to don ki jingrwai film Hindi mynshuwa Nagin. So there was this certain song talking about Nagin or the snake. Why? Because it was like a snake charmer. Nga sngew ngan ruh ngan put noh ba kin ïa shah. So the way they would dance, I felt like blowing on the charm for these snakes. Phi tip ba kita ki nongwan ïalap ki don kita ki samla ngi ïa khot ïalap, phi tip kita kim nang ban duwai beh ksuid pat, ngi ki nongïalap nang beh ksuid pat. But there were these youth who came who knew how to preach, but they didn't know how to cast away these demons. Hynrei ainguh ïa u te phi tip kata ka jingïaseng sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ haduh sngi Blei em. Man ka jingïaseng briew ba ïoh bor jingdum suda. And it daily happens on Friday, Saturday, and Sunday that everyone would come with these unclean spirits. Haduh ba i Sir Don i ong, nga la thait pastor kine kiba pang bhur dep sha tu ngan shakri ïa U Blei. Where Sir Donny said that, "I am so tired and fed up of these people with unclean spirits." Mar syn rwai la hap ban rah ïa ki shakhmat ban ïa duwai. Because as soon as we start with praise and worship or start with the service, these people will come and gather in front. Phi tip hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei ba ki ïoh jingpyllait. But we thank God that they were delivered. Balei phi tip ïoh jingpyllait? Why were they delivered, you know? Balei ki mih ruh kita ki ksuid? And why did these unclean spirits come out? Namar kim lah ban shong ha ka presence jong U Blei. Because they cannot stay or remain in the presence of God. Ki wan sha ka jingïaseng mar shu ïoh kim lah ban shong. Because they come to the service and as soon as they sit, they cannot remain there. Dei namar kata em ki pyni noh ba nga nga don hangne bad ki shah beh noh na kata ka jaka. That is why they come and show themselves up, reveal, and they have to leave. Ngi ainguh ïa U Trai ba bun ïoh jingpyllait. We thank God that there were many who were delivered. U don uwei para jong ngi lei bapli pat ju phong tai, phong tai kata ka jingïaseng. One of our brothers who had never wore a tie had worn a tie that day. Kata ka briew ba ïoh ksuid ka bat beit na u tai, bat ban ksih ïa u. And this lady with an unclean spirit just came and pulled him over from the tie. Phi tip, oh, ki jingïaseng phi dei tu khana kano phim, donkam ban kren kane, bun palat jingthuh khana. So I have so many stories to share about these services that we had. Pastor ban don te wei paralok ban leit duwai lei phi tip, ki ong hana la kut lut string guitar. And there was once in one service, pastor's friend was strumming on the guitar and all the strings had broken off. Kata ka ksuid em ba shu tim sih beit. Why? Because this unclean spirit used all the filthy language. Shuwa ba ngi ïa tip ktien jong U Blei ngim ju kular lei. Just because we know the word, that is why we don't punch them. Hynrei lada kim lait. But if they are not delivered, ngi don ruh ka special room hangtei jaka syllok. We also have a special room over down there. Phi tip shisien ka jia hangne. Once it happened here, kata ka briew ka wan em. So this lady came. Ka bynthiew lut sha baroh jaka. And she was spitting all over. Kam sangeh. Did not stop. Ngi ïalam sha kamra special. We took her to the special room. Ngi duwai. Prayed. Da mih. When we came out, pastor ong, ïaid sha kali, ïaid beit directly shong noh. Pastor said, "Just go enter the vehicle," and she went. Ngin ym batai kumno ngi duwai shapoh. We will not tell you how we prayed inside. Ka don ka special room ngi tip ban pynlait. So anyone with such problem, you can come to the special room. Namar ngi sngewthuh mano ba ïoh ksuid, bad mano ba shu ak ba don ksuid. Because we know who are truly possessed by unclean spirits and who are only pretending. Dei ba bun palat namar balei phi tip ki sngew ba don ksuid hynrei ym dei ki ksuid jingshisha. Because there are many who think that they have these unclean spirits in them or the demon, but it's not true. Namar phi tip haba phi don ksuid em. Because when you have a demon inside, phin ym sngew ei ei shuh kane kaba kynja doh. You will feel nothing of the physical. Lada phi ot ïa ka kti ruh em phin ym lei lei. Even if you cut yourself, you will not feel. Pyrkhat u nongkit dora em u shim ïa ki kynjri em. Nga lah ban ong phi u kylla Superman, u kylla He-Man, u kdiah kai. Imagine this man who had this legion inside of him. He was breaking off these chains. Phim lah ban bat. You cannot hold them. Namar balei? Why? Lada phi bat ïa ki em, ka long kaba eh. Because if you want to control them, it is very difficult. Ym long ban bat ïa ki. You cannot hold them. Namar balei ki don ïa ka bor kham palat ban ma phi phi don. Because they have a much greater strength than you have. Bad hooid ngan ym leit eh ba ngan hikai jylliew shaphang jong ki. I'm not going to teach deeper on that. Namar ïoh phi mon jingïaseng shuh la shim taïew. Because I don't want you to keep yourself away from coming here. Hynrei kane dei ka jingshisha pat. But this is the truth. Ha kane ka met. Here in this body. La un shong u Mynsiem Bakhuid. Comes the Holy Spirit. La un shong u mynsiem jong ksuid. Or the unclean spirit. Hynrei kane ka met kam lah ban shong thylli. But this body cannot be empty. Dei namar kata ngi donkam ïa ka jingpynbaptis jong u Mynsiem Bakhuid. That is why we need the baptism of the Holy Spirit. Lada ngim ïoh ïa ka jingpynbaptis Mynsiem Bakhuid em u ksuid un wan pynbaptis ïa ngi da ka bor bad da ka sangti ka jong u. Because if we are not baptized by the Holy Spirit, the unclean spirit may come and baptize us. Bad hangta ka long kaba ma ma. And that is something to fear. Dei kata ki briew ba don ïa kata em tang te phin bitar em, phin ym sngewthuh ba phi shoh ïa ki khun em haduh ba phi lah pynmynsaw. That is the reason why some people are so angry and they raise their hand on children and they don't understand how they are harming them. Lada ym dei ka mynsiem ksuid em phin ym lah ban leit ban pynhap khun. If it was not a demonic spirit, you will not understand how you are going for these abortions. Phin ym nud ban bom ïa u briew ban ïap namar phi da pynïap tang syiar phi la isynei. Kumno ka dei u briew. So imagine you will not feel even when you commit murder, when you are possessed by these demons. Hynrei kane ka khynnah ka ïapher ban kita. But here this child was different. Nga tharai kane ka khynnah ka shong marwei, ka kren marwei, ïoh ka trud ïa lade ka leh kita ki kam em ka kmie ka peit em ka sngewthuh ban ong ka la isynei. Maybe this daughter was different from the others. She must be sitting alone or scratching herself. So the mother must have seen something different in her. Bad ka la sngewthuh kane ka dei kam dei namar ba ka pang, hynrei ka dei ka jingpynkordit jong ki ksuid. And she must have realized that this is not sickness or any disease, but she was being oppressed by the demon. Bad kane em ka long kaei kaei kaba ma bha ha ki khynnah mynta ruh. And this is something to fear about even these children. Namar mynta em ki khynnah mynta ki long expose kane ki lah ban ïohi kata kata ïa ki film ksuid em. Teng teng em phim sngewthuh ba ha ki ka la rung. Because we see that children these days are so exposed to these horror movies that they don't understand what they are watching. Nga shu itynnad bha ba ki briew em, oh, ki phong skeleton, ki mong ki wah da skeleton, ki draw tattoo skeleton, phong t-shirt skeleton, best palat da peit. So it seems like children or people really enjoy wearing all those skeleton stuffs, ornaments on their body. Teng teng nga sngewkwah ïa kito ki briew ngan pynthiah lang ba ka met ïap ba la dep ïap 10 snem. Tong skeleton suda thiah lang hangto. So sometimes I feel like they should also share their bed with skeletons or these bones. Bad hangta phin sa sngewthuh dei aïu. And then you will understand what they are. Ki dei aïu. What they are. Namar ba ki shu kwah ban pyni ba skeleton ba best palat. Because they only want to show that the skeleton is good. Hynrei shisha phi sngewthuh ba hadien jong kata em ka don ka bor. But truly, you know that behind there is a power. Bad mynta lei ka don bha ïa kata. And especially these days. Ka pyrthei mynta lei nga lah ban ong ïa phi em ka don bha ha kito ki bor jong ka jingdum. The world where it is being possessed by the powers of darkness. Dei namar kata ngi sngewtynnat teng teng ban phong ïong naduh na khlieh haduh kjat, wat haduh ki tyrsem ngin ïa tah ïong suda lut. That is why they are putting on all the black and dark things in their body. Khlaiñ palat khamtam ha ki khun samla jong ngi mynta. Especially on the youth these days. Ko ki kmie ki kpa, ngin da long kiba peit ngor bha. So parents, be sure that we are aware of these. Lano ki ïoh ïa kita ki jinghikai ïa phi ym sngewthuh. Phi phah sha ki skul, phi phah sha ki college, lano ki rung kita ki jinghikai, phin ym lah ban sngewthuh. Because you don't know where all these teachings come from, wherever you are sending them. Bad nga kwah ban ong ïa phi, teng teng ha ka balang bym hikai em, dei namar kata kaba eh ba ngin batai kumno ïa ki khun jong ngi. And that is the reason why many church also do not share about this, so it is difficult at home. Hynrei kane ka dei ka jingshisha ngan ong ïa phi. But this is the truth, let me tell you. Hei ba ngi teng teng ong ka dei ka black magic, hynrei kam dei, ka dei ba ka jingpynkordit jong ki ksuid. Because sometimes we name it as black magic, but this is being oppressed by the demon. Kam dei ka magic, ka dei ba ka bor jong ki ksuid kein. It is not just magic, but this is the power of darkness. Kane ka kmie ka sngewthuh ka peit ïa ine i khun kein. So this mother understood about her daughter. Kumno ba kane ka khun ka shong kordit ha kita ki ksuid kein. How she was being oppressed by a demon. Shu pyrkhat ma phi tang ka drugs. Imagine about drugs. Nga lah ban ong phi kam dei ka jingdih, hynrei ka dei ka bor jong ki ksuid. It is not just something you take in, but this is the power of the demon. Namar lada phim ïoh ïa kata. Because when you are not taking it, la kulmar ka jingim. Things are troubled. Phin shim ïa ka jingim ruh da kaba suk bha ïano ïano ban ïoh ïa kata. And only to receive these drugs, you are willing to take someone else's life. Lada kam dei ka bor ksuid te ka dei ka bor aïu? If it is not the power of demon, then what it is? Dei namar kata kine ki kyntien lada ngin ym leit ha sha aïu, ki ong ba ka dei ka spirit. La ka dei ka kiad, alcohol, ba kita kita lada phi leit original kyntien jong ki, ki mut ba spirit. Because you know that all these intoxicants, originally they are known as spirits. Bad kine haba ka ïoh kjap ïa u briew. And when it comes into people, ym lah ban pyllait ïa uta u briew da ba suk. It is not very easy to free them from such things. Dei kata ka suk ban ong nongdih drugs, ïeh noh ma khun. That is why it is easy to say, "Get rid of drugs, my child." U kwah eh, hynrei kata ka mynsiem kam ailad ïa u. He may really want to be free from it, but his spirit will not allow him. Bad hangne kane ka briew ka sngewthuh ba kane ka khun kam ïoh jingpyllait. And here this mother understood that the daughter was not free. Namar ki nong Kanaan em, ki don ïa ka jingleh pyrtong bad ki don hala la ki jong ki blei kein. Because even in Canaan also they have all these witchcrafts and they do all these things. Hynrei sngewthuh bym lah ban pyllait ïa kata. But nothing could free or deliver her. Bad phi tip, ha ka por ba u nong Gadara u don ïa kane ka bor jong ka jingdum. And when this man who had a legion, he also had this darkness. Balei U Jisu u shah ban leit sha kita ki 2000 ki sniang? Why did he allow the unclean spirits to go in these ones? Namar kine ki bym tip ïa U Blei ha kata ka por em ki leh pyrshah bad uta U Blei ba im em, ki ju ai jingkñia sha uta U Blei, namar ki ïohi ki Israel ki ai da ki langbrot, ki ong ngi ngin ai da u sniang sha uta U Blei jong ngi. Because these were the people who were against the true God, and they said, "If these were giving sacrifices of lambs or sheep, we will give sacrifices of the swine." Namar balei ki sniang ki long ki bym khuid ha khmat jong ki khun Israel. Because for them the swines were unclean animals. Dei kata U Jisu u shah ïa kita ban leit ban rung sha ki. So that is why Jesus allowed them to enter into them. Namar balei la pynkhreh ïa kita ki sniang ban ai jingkñia sha kita ki blei jong ki. Because these swines were prepared as a sacrificial animal. Bad kawei na kita ki blei dei ka blei Diana. And one of the goddesses is goddess Diana. Hei ba ha ka Testament Barim la ong Asherah ïa ka. Where in the Old Testament she is known as Asherah. Ngan ym ong hapoh India shi khot kyrteng aïu ïa kata. I will not call the name. Hynrei wat haduh mynta ki dang ïa mane ïa kata ka blei. Even these days, this goddess is being worshipped. Tang 100 kilometer nangne ki dang leit ban leit ai jingkñia ïa ka. Just 100 kilometers away from here, they offer sacrifices. Hynrei katai tang ka kyrteng ïapher, hynrei kajuh hi. But from place to place, you'll have different names, but it is the same. Bad ka Bible ka batai hangne. And the Bible tells us here, Kane ka briew ka ïohsngew ïa U Jisu. This woman heard of Jesus. Balei U Jisu leh kam bah. That he was doing miracle. Bad ka ïohsngew ba kumno une u briew u nong Gadara u leit dem ha ki kjat. And also heard about this man who was possessed, kneeling down before Jesus. Ka ong lada U Jisu u lah ban pyllait kat ïa uto. If Jesus can deliver such a man, Balei um lah pyllait ïa i khun jong nga lei, ym da dei jur eh kata. Why will he not be able to deliver my daughter? Dei namar kata. That is the reason. Ka leit sha U Jisu. She went to Jesus. Ka klet noh ïa kaei ba ka ka long. She had forgotten who she was. Ka klet noh ka tynrai ka jong ka. She had forgotten her roots. Ka klet noh na ka race aïu ba ka ka wan. She forgot about the race she came from. Ka dei ka nong Kanaan. She was a Canaanite. Bad ïa ki nong Kanaan U Blei u la dep kyntait lypa. And a Canaanite were people who were already rejected by God. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai lypa ïa kata ha ka Deuteronomy 7:2. In Deuteronomy chapter 7 and verse 2. Lada phi pule lynnong kaba 7 dkhot ba nyngkong ba 2 ba 3 ter ter hangto. Right from the first verse, if you read about it. Haba U Blei u ong ïa ki khun Israel haba men leit sha kata, men pynjot ïa ki Kanaan, ïa ki Hittite bad kumta ter ter hangto ba ki don kein. That is the reason why God instructed Israelites, when you enter Canaan, you will destroy all the things that is inside there. Men ym ïateh jutang bad ki, hynrei men pynjot jot lut ïa ki. You will not make any covenant with them, but destroy them all. Namar kin ym don kano kano ka jingïadei bad me. You'll have no relationship with them. Ka khlem sngewthuh ïa kata. She could not understand that. Ka dep shah reject lypa ki Jiw lei. She was already rejected by the Jew. Katkum ka jingngeit ka jong ki. According to their faith. Hynrei ka Baibl ka batai. But the Bible says, kane ka briew ka wan. This woman came. Dei namar kata u Jisu u leh bym ïohsngew ïa ka. That is why Jesus was not paying heed to her. Namar ka la dei lypa kaba shah reject lypa hi. For she was already rejected. Ka wan lypa na ka jaitbynriew ba la shah reject lypa ha khmat ki Israel. She comes from a race that was already, a tribe which was already rejected by God. Hynrei ka ong ïoh kumno re kumno ïa u nong Gadara u dang leh ïa i kam bah ïa nga ruh yn leh. But she thought if he would do it to this man who was possessed, then maybe he would do it to me as well. Une u nong Gadara lei um nang ban kren na ka bynta ïa lade, nga lei nga nang ban kren na ka bynta ka khun keiñ. Because this other man could not even speak for himself, but I can speak for my daughter. Phi tip ba bun na ngi hangne ruh ba lah ban shong bad phi nang peit hangne ka por. You know, many among us who are seated here or you who are watching, Teng teng ki khun jong ngi kim nang ban kren. Sometimes our children do not know how to speak. Ngi ki pynkren na bynta ki khun. We speak on their behalf. Bad kane ka kmie ka kren na ka bynta ki khun. And this woman was speaking on behalf of her daughter. Ba nga lah ban ong phi ha kine ki sngi duna ka briew, duna ka briew ne u kpa ban long kum kane ka nong Kanaan. So these days we have very few mother or father or woman or a man who would be like her. Ban ïeng da ka jingngeit wat hapdeng ba ki khun ki don ha ka jingkhum jong ka jingdum. To stand on faith despite their children being oppressed by demons. Nga sngewtynnat ïa kane ka briew. I like this woman. Ka khlem ïeng, ka khlem don ryngkat bad ka khun. Who did not stand by her daughter. Ka ïeh. She left her. Ban wan sha u Jisu. To come to Jesus. Ki ong ba ka lynti ka jong ka haduh ban kynduh ïa u Jisu ka long ba shi sngi. If you know that it took her a day to travel and come to meet Jesus. Kaba mut ka jingjangai kaba shi sngi. So one day's travel. Kaba mut da duna eh ruh 100 kilometer. It means it could be at least 100 kilometers. Naei ba ka ka wan. From where she came. Ka khun ka don kumta ka jingpang. So her daughter was oppressed by a demon. Kan wan haduh 100 kilometer. Travel 100 kilometers. Pyrkhat u lok un ong kumno tharai. Think of the husband, what would he say? Pha la bieit, phan leit shano? Are you crazy? Where are you going? Ka khun ka pang pha, phan leit shano? Your daughter is sick, where are you going? Ki briew kin ong kumno tharai marjan, kane ka briew ka leit shano kane, kane ruh la ïoh ksuid ne ka phet. What will people say? The neighbors say, is she also oppressed by a demon that she's leaving? Kane ka briew em ka sngewthuh ka jingdon ka jong ka bad ka khun. She understood that remaining here with my daughter Yn ym lah ban pyllait ïa ka khun. will not give her deliverance. Nga hap ban leit nangne. I have to leave. Kynmaw ïa kane kawei. Remember, Haba ki khun ki jong phi ki don ha ka jingkhum jong ka bor jong ka jingdum. When your children are being oppressed by these unclean spirits or powers of darkness, Kim don donkam eh ïa ka presence ka jong phi ki khun. They don't really need your presence. Hynrei ka dei ma phi kum ki kmie ki kpa ban wanrah ïa ka presence ka jong Jisu ha ka jingim ka jong ki. But it is you parents who have to bring the presence of Jesus in their life. Kane ka briew ka sngewthuh ïa kata. This woman understood this. Ka ong ka jingdon ka jong nga kam myntoi ei ei. That my presence would bring nothing to her. Hynrei lada nga wanrah ïa ka presence ka jong u Jisu ha ka jingim jong ka. But if I bring the presence of Jesus in her life, Nga tip kan ïoh jingpyllait. I know she will be delivered. Ko ki kmie ki kpa, phi ngeit kumta? Dear parents, do you believe that? Haba ki khun jong phi ki ïaid kynriang. If your children are walking crooked, Ngan ym ong rah kti katno ngut hangne ba ki khun jong phi ki ïaid kynriang. I will not ask your parents how many of your children are walking crooked. Hynrei ba bun na phi phi shong hangne ka jaka phi ïohi ïa kata. But there are many who already know this. Phi ba dang peit phi ïohi kata ki khun. You who are watching, you have seen this in your children. Phi ïohi wat ha ki khun ba hiar pateng jong phi. You will see even in your grandchildren. Kim donkam ïa ka jingsyllok jong phi. They don't really need your counseling. Hynrei ki donkam tang kawei. But this is what they need. Ka presence jong Jisu. They need the presence of Jesus. Bad mano ban wanrah? And who will bring that? Ha ka jingim jong ki. In their life? Ki dei ki kmie ki kpa kein. Their parents. Dei ma nga bad ma phi kein. It is you and I. Amen. Amen. Ban wanrah ïa ka presence ka jong U Trai. To bring the presence of the Lord. Kumno ngi lah ban wanrah pat ïa ka presence jong U Trai ha ki? How can we bring this presence of the Lord in them? Ym dei tang ba shu long ki member jong ka balang. Not just being a member of a church. Ne ki dkhot jong kata ka jingshakri. Or be a member of that service or congregation. Hynrei ngin long kita kiba don ïa ka jingïadei bad U Trai kein. But let them have a relationship with the Lord. Lada nga bad ma phi ngi don ka jingïadei bad U Jisu. If you and I have a relation with Jesus, Thikna ba ki khun jong ngi ruh kin ïoh ïa kata ka jingïadei. For sure, our children also will have the same. Amen. Namar ka ïing jong bahok kan ym jot lano lano, kan ïeng beit. Because the house or home of righteous will not perish, but will stand. Kane ka briew ka sngewthuh. And this woman understood. Phi tip ka leit. She went. Haba ka leit em. And when she went, Haduh katta em. To such an extent, Ba ym don nong Kanaan shuh. That there was no more a Canaanite. Don tang une U Jisu. But there was only Jesus here. U Jiw. A Jew. Ka leit, ka Baibl ka ong. The Bible says she went. Haba ka la poi hangta. And when she reached, Ka Baibl ka da ong ba kane ka briew ka la leit ban dem ha ki kjat jong u. The word says she went to kneel down before him. Ka da dem ha kita ki kjat jong u. Kneel down before his feet. Ka la kyrpad ïa u. And begged him. Kawei ka ktien ka ong ka la pyrta de. And also says she cried out to him. Ka la pyrta haduh katta katta em. She cried out to him. Ba u Jisu kham sngew ei ei. To such an extent that Jesus was not affected. Ba wit pat da ki synran. But his disciples were. Sa long kumne. This is what happens. Da ïam khun em. When a baby cry, Teng teng ka kmie em ka la sngewthuh beit kam ju lei lei ra. The mother who understands she is not affected. Hynrei u kpa pat em kulmar ka jingmut. But the father is troubled. Teng teng nga peit i khun barit jong nga, teng teng da ïam em, nga la kulmar, nga ong i Rose, pyneh i Rose, balei ïoh. So this is what happens when our daughter would cry. The mother is not affected, but I am troubled. Namar balei, ki la sngew kumba ïohsngew jingrwai da ïam. Because for the mother, it's like they are singing. Ngi da la, ki nang pyrjah. But the father is not. But nga lyngngoh ne u Jisu so wit ei ei. But here I'm surprised that Jesus was not affected by that, not disturbed. Peit, ngin ïa pule biang dkhot ba 22. Verse 22. Ngin ïa pule hangne kaba pyni biang Gospel Mathaios ka lynnong kaba 15 dkhot ba 22. Peit hangne ka jaka ka ong kumne. Hynrei ha khmih ruh ka kynthei ka nong Kanaan ka la wan na kita ki phang bad ka la kyrpad ïa u, ka da ong, to isynei ïa nga, ko Trai u khun u David, ka khun jong nga ka kordit eh ba ka shong ksuid. Hynrei um shym jubab ha ka shi kyntien ruh. Ki synran jong u te haba ki la ïa wan hajan, ki la ïa kyrpad ïa u, ki da ïa ong, to pyllait noh ïa ka. But verse 23, here the disciples came to Jesus and begging him, saying, "Send her away, for she is crying out after us." Naba ka pyrta jam nadien jong ngi. Because she is crying out after us. Mano ba wit? Who are disturbed? Mano ba wit? Who are irritated? Synran. The disciples. U Jisu khlem wit. Jesus was not irritated. Phi da duwai eh em Jisu sngewtynnat. You know, when you cry out in your prayer, Jesus actually is pleased with it. Ki dom ki khun ha ïing kim nang ïoh thiah. It is the children who are angry, for they are not able to sleep. Ki dom ki paramarjan kim nang ban ïoh thiah. The neighbors are angry, for they are not able to sleep. Hynrei u Jisu to sngewbang. Amen. But Jesus take pleasure. Ong eh ban nga, amen. Amen. Phi da pyrta jam Jisu sngewtynnat. You know, when you cry out, Jesus takes pleasure in it. Hynrei ki briew te ki sngewwit phi. But people are irritated by that. Ym dei tang une phi da peit wat u Bartimaeus ruh u pyrta jam sngewwit ki synran. Remember, even Bartimaeus, when he cried out, the disciples were irritated. Ki briew kin wit beit lada phi pyrta sha U Trai. People will definitely get disturbed and irritated when you cry out to the Lord. Phi da mynshuwa em, don ha ïing em i mei la khie beit 4 shiteng, 4 baje la duwai em, jingsngewwit ma nga. Earlier, when my mother would wake up at 4, 4:30, and then cry out in prayer. Haduh kaba pynlong ïa nga ba ngan kylla kaba mut pat namar ka jingduwai. But because of her prayer and her crying out, it brought me to repentance. Nga shu ong ïa ki khun, khie leit sah sha namar song ki ong beit. Treh re, namar i mei ki duwai 4 baje. So I even send these children, but they are not willing. But nga tip ba i mei ngam lah ban pynkylla ïa kata. But I know I cannot change that about her. But khamtam eh nga ïohi U Blei ruh u jubab bha ïa kata ka jingduwai ruh. And especially I see God even answer those prayers. Dei kata nga shu ong duwai eh U Blei kham ïohsngew. That is why I say you cry out more louder in prayer. Namar ba phi duwai eh phi pynbna ba U Blei jong nga nga shaniah. Because when you Lada ki briew ki ong katba ong ruh U Blei la ïohsngew. cry out louder in your prayer, the Lord listens and hears it. Kumba nga la ju ai nuksa ïa phi kawei. As I give you an example, Ka la ju don kane ka briew. once it happened with this woman. Ka shong wai ha kata ka ïing hei ba uta u trai ïing u bym ngeit Blei. She was a tenant in this house and her landlord was not a believer. Bad ma ka ka dei kaba ngeit bha ïa U Blei. But she herself did believe in God. Hynrei ka duk palat. But she was very poor. Namar ka dei ka riew kynthei, u lok u la phet. Because she was living alone, her husband had left her. Ka ju ngeit beit da ki kam ba ban ïoh bam. But she believed in miracle and providence from God. Ka ju duwai beit ban ngeit beit ba U Blei un jubab. And she would always pray and that God will answer her. Bad man ka por U Blei u jubab beit ïa ka. And every time God will answer. Hynrei ka la don ka por ba kam don ei ei shuh pat ha ïing. But once it happened, she had nothing at home. Ka la peit ha kita ki duli, ka la peit ha kita ki synduk, ym don khaw, ym don ei ei ban bam shuh. She checked all over and she found that she had no more food for her. Bad ka sdang ban duwai eh. And she prayed even louder. Nga Trai, nga tip me long ma me u juh U Blei jong Israel, me dei u juh U Blei jong nga ruh. And she said, "Lord, I know you are the same God of Israel and even of mine." Kumba me bsa ïa ki da ka manna, men bsa ïa nga bad ki khun jong nga ruh da kata ka manna. As you fed those Israelites with manna, you will also feed me. Men pyndap ïa kine ki duli da ka doh da ki jhur, men pyndap kumta la duwai. And fill all these kitchen with food and all the necessities. Uta u trai u ïaid nangta u ïohsngew ïa kata ka jingduwai. Now the owner went passed by and heard the prayer. Wat u dei bym ngeit Blei. Though he did not believe in God, U ong ngan leit tynjuh ïa kane ka briew. He said, "I'll go and test this woman." U leit ban thied lut ïa kita kaei kaei ba ka duwai ka pan na U Blei la thied lut baroh wanrah lut. So whatever she was praying for from God, he went and bought everything and brought. Bad u tied ïa kata ka jingkhang jong ka. And then he knocked at her door. Ka plie ka ong ani phi wan ma phi. She opened the door and said, "Oh, you have come." Oh, la rah u ong shem kine. And then he brings all the packagings and then says, "This is what I've brought for you." Ka la dem ka ong ainguh ïa me Trai Jisu ba me kyrkhu. So she knelt down again and said, "Oh, Jesus, I thank you for you have blessed." Uta u ong ei ei ap ap ap. But she said, "No, no, no, wait." Ka ong balei? She said, "Why?" Ym dei U Jisu, dei ma nga ba ai. He said, "Not Jesus, I'm giving it to you." Wat ngeit ïa U Jisu, ngeit ïa nga, nga ba ai. Don't believe in Jesus, I'm the one who have brought it. Ka la dem biang ban duwai. She knelt down again to pray. Ka ong Trai nga ainguh ïa me. And she said, "Lord, I thank you." Ba lada me kwah ban leh ïa ki kam ba wat u ksuid hap ban kohnguh ïa me ban wanrah bam ïa nga. That if you want to work miracles, even the demon have to obey and bring food to me. Ki da duwai eh, jubab ka wan beit. So surely when you cry out and pray, you will surely have answer. Wat peit kito kiba wit. Amen. Don't look at people who are irritated. Hangne la wit bi. Here the disciples are irritated. Ki synran ki la ong ba, "Aish, la wit, kane ka pyrta nadien." So they were troubled by this woman who was crying out. Phi tip, balei ka pyrta kumta nadien? Now, why was this woman crying out? Bad kaei ba U Jisu u ïanujor ïa kata ka jingpyrta? And what was Jesus comparing this? Sngap hangne dkhot ba bud. Look at the following verse. Dkhot kaba 24. Verse 24. U da ïathuh u la ong, ym shym la phah ïa nga, hynrei tang ha kita ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Kam ïakren bad kito ki briew, ai me sha synran sngap, ïa nga la phah tang namar ki Israel, ym dei namar jong ka. So he said, "See, I have only been sent for the Israelites, for Israel." Ka Bible ka ong dkhot ba 25. But verse 25. Ka hynrei haba ka la wan, ka la mane dem ha u, ka da ong, ko Trai, to ïarap ïa nga. But she came and knelt down before him, saying, "Lord, help me." Nangta, ka Bible ka ong dkhot ba 26. Hynrei u la ïathuh bad u la ong, ym bit ban shim ïa ka jingbam ki khun bad ban bret ïa ka ha ki ksew. Then again Jesus answered, saying, "It is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." Kumno U Jisu u ai kane ka kyntien ksew hangne? How did Jesus use this word, dogs? Namar kane ka dei ka kyntien kaba eh bha. Because this is a tough word. Ban ong ksew. To call somebody dog. Namar em kane ka kyntien em. Wow, ngin ïa peit khyndiat na ka Gospel jong Matthias. Hi, ha ka lynnong kaba 7 dkhot kaba 6. Because chapter 7 of Matthew, verse 6. Ka ong kumne, wat ai ïa kaba khuid ha ki ksew lymne wat bret ïa u mawlynnai jong phi ha khmat ki sniang. Do not give dogs what is holy and do not throw your pearls before pigs. Jisu haba u ong, u ong ngan ym bret ïa kaei kaei kaba khuid ïa ki ksew. Here Jesus was saying, "I'm not going to throw anything holy to the dogs." Mut ki nong Kanaan em kim dei kiba khuid. It means the Canaanite were not holy. Balei u khot ksew ïa ka em? They were not clean. Why did he call her dog? Namar U Jisu katba dang ïaid, ki synran ki dang ïaid. Because while Jesus and his disciples were walking, ksew u leh aïu? What would the dog do? Ki bun sien phi da ïaid sha shano em, phi da poi te to ka shnong. Ki ksew ki welcome ïa phi lyngba ba wiar da miet. So many often, wherever you go, places to places, these dogs will welcome you with barkings. Kin wiar da phi. They will bark at you. Kane ka briew ka long thik kumta ki ksew ba shu wiar. So this woman was exactly like the dog who was barking. Ka wiar beit nadien haduh ki synran ki ong la wit. So she was barking continuously from behind where the disciples were irritated. Katno ngut ba ri ksew? How many of you have pet dogs? Lada phi kwah ba ki ksew jong phi ban wiar em? If you don't want your pets or your dogs, if you want your dogs to bark, Nga lyngngoh ba phi tip, uwei u ksew na jngai ba un ïohsngew te ba shu wiar, une nangne la wiar lang. So you will hear a dog from a distant barking, and from him, he will bark. Bad nangta nangta shibang baroh la wiar lang. And then soon you will have all the dogs around joining. Haduh da sngew kyllut. That will really make you deaf. Bad hangne ruh ka jia. And here also the same thing happens. Kane ka briew em ka wiar nadien. This woman was barking from behind. Ka sngew kumban dait noh ïa ki synran. As if she was going to bite these disciples. Dei kata ka sneng la wit ïa kane ka briew ka dait ïa ngi, oi, belong na Jisu. That is why the disciples were irritated and disturbed, saying that she might not bite them. Phi, namar ka action ka jong ka, ka jingleh jong ka em long kum ki ksew. Because her doing was like that of a dog. Ka khlem sangeh, wow, wow, wait. She did not stop but kept on barking. Bad ka lynñiar haduh kata, ka pyrta haduh kata, kata, la wit ïa ki synran. And she was crying out to such an extent that the disciples were irritated by her. La wit. They were irritated. Kane ka briew em kam thait ban wiar. But here this woman did not stop. Ka lynñiar beit. She kept on crying out. Phi tip ki ksew long kumta, phi da ri ksew. This is what happens when you have dogs. Phi mut mih na ïing em kine te phi ki ksew la beh phi nadien ban bud lang beit. When you leave the house, these dogs will come following behind you. Tang tang phi hap kan jat phi hap beh. Sometimes you even have to hit them or kick them to send them back home. Dei re. True. Mynta lei ba ri ksew dei tang bor spah suda ba duk them la ri shuh. These days you will see dogs, the owners of these dogs are always rich, no longer poor. Injek ksew kham rem ban ai injek khun. Because injections that you give for the dogs are more expensive than those that you give to the children. Lada phim ngeit ïa nga kylli na kito ki paralok kiba ri. If you don't believe me, ask those who have their pets. Ki jingbam lei mo pastor ba rem ha. And especially their foods are very expensive. Kawei ka sngi pastor sa ïalap shuwa kata. Ba dei bang shisha. Ki kham rem de. So even their food are very expensive. Na kumno da? Ha? Lei shim dawai ne, lei shim dawai khun 500 ruh ïoh dap, shim dawai ksew ne da dap, ym dap re. See, if you have to go and take medicine for your children, 500 will be enough, but not for the dogs. Teng teng lei ïa ngi ki pastor shi phah duwai de phi. Sometimes there are people who would even ask us pastors to pray. Duwai lem pastor ban sa shah pud. Pastor, please pray for they have to go through surgery. Mano? Who? Buh ra buh kyrteng briew. And then they also have names of people. Hei un pud. Where? Hangtei jan Byrnihat. Near Byrnihat. Hospital ïa u cancer. Is it cancer hospital? Em. They say no. I shah pud i ksew te. No, it's a dog who's going through a surgery. Bad ki dang ngeit ban da phah duwai. And they also believe in prayer. Phi tip da duwai ruh ka jia kam ba ïa ki ruh. And the miracle also happens to them. U Blei jong ngi u ïeit ïa baroh. Because our God loves everybody. Ki bun ba phah duwai. There are many who seek prayer for their pets. Duwai ïa ki baroh no, pastor, kumno pat ha ka liang jong Noah shah pat. Now you cannot say we don't pray for the animals. Hynrei ngi tip pat kumno ban duwai. But we know how to pray for them. Ngim duwai kumba duwai ïa ki briew. We don't pray as if praying for any human. Tang tang ki da leit shito mo ki ong, pastor, duwai lem ni sniang i pang. So sometimes they will bring their pigs who are not healthy. Kam ba ka jia mo. A miracle do happen. Sniang u kham ngeit ban ïa ki briew. For the pigs believe more than the people. Ka jia ka kam ba. Miracles happen. Hynrei ngi shuwa ba ngin duwai ngi bat ïa ka kti ki jong ki nongri ngi ong ïa kaei kaei ba ki ri kan man bha ba kan kharoi. But before we pray for them, we lay hands on those who are owning them so that they would be blessed. Teng teng ïa suk ban long pastor, teng teng long ba eh phi, teng teng ïa kynduh ïa ki briew. Pastor, duwai lem nga don ne ka business. So sometimes they would come to the pastor saying, "Pastor, please pray for this business." Nga la ngat ïa kata. It happened with me. I dei ba die synduk ïa briew. So he was in the business of making coffins. Ïa ong pastor ym da lah bha ra, duwai lem. So he was saying, "Pastor, my business is not running well. Please pray." Ko nga trai, sar ka duwai kumno. So I was seeking wisdom from God how to pray. Lada nga duwai ba in lah bha kaba mut ki briew wut wut. Because if I have to pray for blessing, then people have to die soon. Ki don, and many ka long kaba eh ban long shakri U Blei. So it's tough to be a servant of God. Namar ki briew ki la ïeit ïa tang tang phah duwai lut te phi ki. Because people will come asking for prayer for everything. Hynrei bapli ki khuid mynsiem bapli phah duwai ka jingtrei. But with a clean heart, they come to pray for their work. Bad kumno ngin ym duwai ruh namar ki wanrah kawei na ka 10 ki jingainguh ruh nangta de. Now, how can we not pray because they bring their tithes and their offerings from it? Ne kumno ne? Kaba eh bit. Hynrei ka por donkam te ma ki ki dei kiba donkam eh. Because in times of need, they are the ones who really are. Bad hangne kane ka briew em ka wan beit thik kumta ka dur. And here also this woman came in such a picture. Dei na mynta la ong ksew. That is why she was considered a dog. Ha ka ktien Greek hangne ba ka thoh ïa ka Testament Thymmai. In Greek, written in New Testament, when you call somebody a dog. Haei ba ngi pule na ka Gospel jong Matthias ka lynnong kaba 7 dkhot ba 6. Matthew 7 verse 6. Ki ong magi. They call it magi. Kata ka jingmut jong kata kaba mut ba jaboh bad bymkhuid. Which refers to something that is filthy or unclean. Ki khot ïa kata ha ka ktien Greek. Hynrei hangne ba u Jisu u pyndonkam ïa ka ktien na ka bynta jong kane ka briew. But here, the word that he is using for this woman, ha ka ktien Khasi, even ha ka English ki ai kajuh ka ktien. Where in both English and Khasi translation, it refers to the same. Hynrei ki ai kane ka kyntien cur, CUR. But here it also refers to another word, cur. Kane ka jingmut i ksew i barit. It refers to a little dog. Ksew ïa u? Khlem ong re hangne i ksew ba jaboh bad ba jaing. Here it doesn't refer to an unclean or filthy dog. Hynrei la kren shaphang i ksew i barit. But it refers to a little dog. Peit bha i ksew barit, da phin da i hano hano surok ki bud beit ïa phi. If you look at a little dog or a baby dog, they will follow you. Ki bud beit. Because they will always follow you. They don't know you yet. Namar ki kwah ïa ka jingïeit beit na ki briew. Because this is what a puppy would do. Bad hangne u Jisu u khot ïa kane ka briew da kata. And this is what Jesus was referring to her. Namar kane ka briew em ka kwah jingïeit ba ka khun yn ïoh jingpyllait. For this woman was seeking for love so that her daughter would be delivered. Bad ka kloi ban leit ha kano kano ka bynta ruh na ka bynta ka jingïoh jingpynkhiah ïa ka khun. And she was willing to go to any extent to receive healing for her daughter. Da la long katba long ruh kan leh beit. No matter what happens or what takes her, she was willing to do. Bad hangne, And here, u Jisu u ong, Jesus said, Ym lah te ban ai ka jingbam You cannot give away the food ha ki ksew. to the dogs. Hynrei lada phi pule na ka Gospel jong Markus, But if we read from Mark, lynnong kaba 7, chapter 7, dkhot kaba 27, verse 27, ong kumne, says, Hynrei u Jisu u la ong ha ka, ai ban pynkdang shuwa ïa ki khun. Naba ym dei ban shim ïa ka jingbam jong ki khun bad ban bret ha ki ksew. Jesus said to her, "Let the children be fed first, for it is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." Kaei kaba u Jisu u kren hangne? What did Jesus say here? U khlem ong ba ngan ym ai. Not that I'm not going to give you. Hynrei u Jisu u ong ngan pynkdang shuwa ïa ki khun. But he says, "Let me first feed the children." Namar shuwa ba ngam pat pynkdang ïa ki khun, Because unless I have fed my children, ngam lah ban ai ïa phi. I cannot give it to you. Hynrei ynda ba la kdang, But when they are well fed, ngan ai ïa phi. I'll give it to you. Kane ka briew ka bat ïa kane ka ktien. This is what the woman was holding on to. U Jisu um dei ba la kyntait beit ïa ka. Jesus did not reject totally. Ka ong ngam lah ban wan first. But not that she can come first. Hynrei ka ong second te ngan ïoh beit. But she said, "At least second I can come." Da jia katba jia second te ngan ïoh beit. No matter what happens, second I can come. Phi ka shaniah ïa kata. This is what she was trusting upon. Dei namar kata ka khlem mong. That is why she was not hurt. Ka sngewthuh ba ka nga khlem wan pan ïa ka hok na ki khun. She understands that she was not taking away the right from the children. Hynrei ka ong lada la kdang ki khun hynrei nga ngan ap. But when the children are well fed, I will wait. Dei namar kata ba bun sien em ngi bam ja shuwa ïa lade hadien kata ngi sa leit ai ïa ki mrad. That is why many times we eat ourselves first and then feed it to the animals. Tang u briew uba bieit uba ai shuwa ïa ki mrad ba u sa bam ïa lade. Only a fool will feed the animals first and then eat himself. Bad ha ka juk mynta ki don ba bun bha ïa kata. And these days there are many who do that. Pang ki khun leit shim dawai na civil, pang ksew direct private hospital. When the children are sick, they will go to civil hospital, but when their pets are sick, they will go to these private hospitals. Ki kloi ban pynlut da ki hajar da ki ksew. They are willing to spend thousands over their pets. Ki khun ong leit to dispensary ruh jam hi, dih dawai paracetamol ruh la jam hi. But for the children, they will send them to dispensaries. Ki la kham ïeit ïa kita ban ïa dawan ha ïing, khlem kylli ki khun long kumno, ksew long kumno. They love the animals more than their children. Kata ka dei kaba bakla. But this is wrong. Ngi dei ban ri ïa ki, ym dei ban ïeit palat ban ïa ki khun. We should take care of them, but not love them beyond our children. Ne ban ïeit palat ban ïa ki briew. Or love beyond humans. Namar balei? Why? Kynmaw ki mrad kim don ïa kata ba ngi ong ka mynsiem. Because these animals, you know, they don't have the soul. Ki don ïa ka met bad ïa ka jingim, hynrei ym don mynsiem kumba u briew u don. Because they are not like what human are made of. Namar u briew u don ïa ka met, mynsiem bad ïa ka jingim. Because human have body, soul, and spirit. Hynrei ki, ki don tang ïa kata ka jingim bad ïa ka met. But they only have life and they have body. Dei namar kata ki sngewthuh ïa kata. That is why. Te dei namar kata teng teng ngi pat ngi la kham ïeit ïa ki palat ban ïa U Blei. But people these days are loving them more than God. Ngi klet ïa ki, don teng teng wan lam man shi ïing sha jingïaseng ruh ki wanrah. Sometimes they even bring them to the church. Nga ong phi da dei Testament Barim la ïap te ki ksew mynsiem rung kumto. Had it been in the Old Testament, the dog would have died there and then. Ka ding ka la wan beit na bneng beit dang ka la kut. Fire from heaven would come and consume them. Phi hap ban hikai. You have to teach. Ba kim dei ban wan, phin da kynmaw, phin da pule shaphang jong u Moses ha lum Sinai. Ong wat ki mrad kim dei ban wan ban ktah. Where in Mount Sinai, we remember Moses was also instructed that no animals shall touch. Dei namar kata lada baroh ngi long nong China nga ngeit ki mrad kin ym ïeit ïa ngi kata ta. So I'm sure if we were of a certain race, these animals would not be after us. Namar ngin ïa bam lut baroh jait jingbam. Because we would eat all. Dei kata uwei pastor shu ong ba nga tip ba u Adam um dei u nong China lane u nong North East. That is why there was once this preacher who said, "I know that Adam is not from Northeast." Namar dei North East tu bseiñ la bam shuwa tu bseiñ hadien kata sa ïakren. Because had the serpent come, he would have been eaten. Uei une ba nang wan kren? Thinking, "Who's this who can speak?" Namar ngi bam lut kiei kiei kiba khih. Because we eat anything that moves. Dei ne ym dei? Teng teng da leit ïew, mar shu leit ïew hi la phrieh te i lypa ba la khih ki khñiang tu. Ki don ba ngi phrieh, don ba ngi jingibang. That is the reason there are people who do not like things that are creepy crawly, but there are some who find them delicacies. Shisien nga poi sha don kawei ka ïew shatei shapoh Nagaland, nga ong phi, kam nud shuh ban peit ki jingbam. Wow, ki bam lut kine, ki bam lut kine. So I happened to be in one of the market, and I saw that in that market you have all the things that would move, that would eat. Ki bang da. There are people who enjoy these food. Dei ne em ba ki bam, te mat bam. So if they like it, let them enjoy. Dei namar kata nga tip ba Adam um dei na ngi. But I know Adam is not among us. Te u la bam shisha. Otherwise, we would have eaten the serpent. Me wan ai lain ïa ka lok jong nga, bam noh sendon ïa me. You come to flirt with my wife, I'm going to eat you up. Namar ba um dei jong ngi. Dei namar kata. Bad ka Bible ka batai kane ka nong Kanaan. And the Bible talks about this Canaanite woman. U Jisu u ong. That Jesus said, Yn pynkdang shuwa ki khun. "Let me feed the children first." Kynmaw bha ïa kata. Remember this. U nongsharai u hap sharai shuwa ka ïing la jong. That a shepherd will have to take care of his flock first. Ka Bible ka kren shai ïa kata. Phim lah ban phet na ka responsibility jong ka ïing la jong. For you cannot run away from the responsibility of your home. Bad ban leh pat ïa ka kam jong kiwei. And then do someone else's job. Namar ki don ïa ka bynta. Because they have a part. Bad U Jisu u ong, nga dei ïa nga ban pynkdang shuwa ïa ki khun. And Jesus also said, "It is right for me to feed my children first." Bad kane ka sngewthuh ba U Jisu u khlem ong ïa nga, ngan ym leh kam bah. And here this woman understood that Jesus did not say that, "I'm not going to do miracle for you." Hynrei, But ap pynkdang shuwa ki khun. He said, "Wait until I have fed my children." Bad kane ka briew ka jubab pat. And this woman answered, Nga kloi ban ap haduh ba kin da dep bam. "I am willing to wait until they are fed." Namar hadien da dep bam ruh ngam pan ei ei ba don hapoh miej. Because even after they are fed, I'm not asking anything from the table. Hynrei kiei kiei kiba la hap kum kine. But whatever falls from it, Nga kwah ïa kata. Only the crumbs, that is what I want. Nga kwah tang kita kiba la hap. I want only the crumbs. Haduh ba U Jisu u kyndit ïa kata. Where even Jesus was surprised. Haba u ïohsngew ïa kane ka jingngeit jong ka. When he heard of this faith. Ka, nga lah ban ong phi ka por ba ka ïakynduh ïa U Jisu. When she met Jesus, Ka sngewthuh ïa kane ka jinglong jong ka. She realized about herself. Ba ngi ngim don hok ei ei. That we do not have any right. Hynrei wat kata ruh. And yet, Une un kloi ban ai ïa nga tang ta ba lwet kein. He is willing to give me even the crumbs. Shisien nga ju kren mynshuwa pat don tang hangtei kamra. Once I had shared about this when we were over there. Lada phi peit ïa ka bilor um. When you look at a water bottle, Nga bad ma phi em ngin dih tang ïa kato ba don hangto. We will drink whatever inside the bottle. Hadien kata ngin bret noh. After that, we throw it away. Namar ki niam ta jong ngi kam donkam. Because we don't need it anymore. Hynrei kylli na uto u nongtam. But ask for the one who would pick up those bottles. U pat ba ïoh ïa kito ki bilor em. He, when he picks up these bottles, U theh noh ïa kito ki um, u donkam tang kito ki bilor. He throw away the water and he needs the bottle. Namar u donkam tang ïa kato. Because that is what he need. U tip ïa ka dor jong kato. He knows the value of it. Na ka bynta jong ngi ka dor um ka rem. For us, it is the price of the water that matters. Hynrei na ka bynta jong u ka dei ka dor jong kato ka jok um ka dei. But for the one who picks it up, the price of that bottle matters. Kane ka briew, em. Hear this woman. Ong lada ngam lah ban dei ka um ruh, at least ngan dei ka jok, hynrei ngan don dor ha khmat jong u. Even if I'm not the water inside, but let me be the bottle outside. Ka kloi ban ap. She was willing to wait. Bad U Jisu haduh u da lyngngoh, u da peit ïa ka jingngeit jong ka. And here Jesus was surprised by her faith. Namar ka la ïathuh, ko Trai, hynrei wat ki ksew ki ïa bam na kita kiba lwet, kiba la hap na ka miej ki kynrad jong ki. Because here this woman said, "Lord, even the dogs eat from what falls from the master's table." Hato ngi ngi kloi mo ban ngeit haduh kata? Are we willing to believe to such an extent? Ban ong, Trai. Saying, "Lord, Wat lada ngi ïoh tang kaba lwet ka la biang eh. Even if I receive the crumbs, that is enough. Tang kaba lwet kaba la ïoh ha ka jingim jong ngi ka la biang eh, Trai. Only to have the crumbs, that is sufficient for me." Hynrei ngi teng teng ngim nud tang ban pan tang kaba lwet ruh. But sometimes we don't even dare to ask even the crumbs. Namar ngi kwah beit kawei ka ruti ba ngin ïoh ma ngi te. Because we want the entire loaf of bread. Hynrei teng teng phi la ïoh tang kata em ka la biang eh phi. Because sometimes even if you receive the crumb, that is enough. Ka Bible ka batai hangne. The Bible says, Kane ka briew. Hear this woman. Ka ong nga ïoh tang kata ba lwet la biang. She says, "If I receive only the crumbs, is enough." Ngan tam te na poh madan la biang. Let me pick it up from the floor. Phi ïohi kane ka dur ka tam na madan kine ba lwet. Here you will see in the picture this woman collecting from the floor. Kam shim nangto na miej. She's not picking up from the table. Teng teng nga kwah ban ong ïa phi. Sometimes let me say, let me tell this. Wat ym kwah eh ban long kum kiwei ba shong ha ka miej lada phi ong Trai lada nga la ïoh tang kane kaba rit ruh ka la biang eh ïa nga. Don't want to be there who are at the table, but say, even if these crumbs are enough for me. Pyrkhat ïa kane, ïa kaban ïoh tang kaba lwet katno ka hap ban ïaid lyngba. Imagine only to collect those crumbs, how far did she travel? Ka hap ban ïaid palat 100 kilometer. She had to travel about 100 kilometers. Ka hap ban shah kyntait. She was being rejected. Ka hap ban shah ñiewbeiñ ha khmat jong ki synran. She was being insulted before the disciples. Bad ka hap ban ïai duwai, bad ban ïai duwai, bad ban ïai duwai. She had to cry over and over and over. Bad ka hap ban pan, ka sngewthuh clear ïa kaei ba ka pan. And when she was asking for something, she had to be clear of what she's asking. Ka pan ka ong, ka sngewthuh ban jubab ïa u Jisu. And understood how to answer Jesus. Lada nga bad ma phi nga tharai la mong tharai. If it was you or I, we would definitely be hurt. Namar lada phi leit sha u Jisu, u Jisu u ong ngan ju ai ka jingbam ha ki ksew. Because if you go to Jesus and Jesus say, "I don't give it to the dogs." Lada ong ksew mano ba sngewtynnat. If somebody calls you a dog, who would like it? Ym don mano mano ba sngewtynnat. Nobody would want. Lada la phet tharai. They would have run away. Tang ngi duwai tang arsien, lada ngim ïoh jubab ngi ong ïa U Blei jong nga un ym jubab, la biang katto. Sometimes we pray only twice about it, and then when we are not receiving any answer, we will say enough. Tang ngi thait noh kein. And we become weary of it. Hynrei nga peit kane ka briew. But here, this woman, ka ïai pyrta bad ka ïai bud nadien kein. She kept on crying and following from behind. Kam pyllait kein. Did not leave. Namar ka ïai pyrta jam nadien jong ki. Because she was crying out louder from behind. Ka ïai wad beit na jan na jan jong ki, ka ong isynei, isynei, ïarap, ïarap. Moving closer and closer to them, saying, "Have mercy, have mercy." Haduh ba da leit ban bat ka kjat jong u Jisu. To the point that she went to hold on to the feet. Balei u Jisu u tynjuh ïa ka haduh kata? Why did Jesus tested her to such an extent? Balei u ka don ka daw ba un da leh haduh kata kein? What was the reason he did this to her? Balei um shu leh isynei beit, shu pyllait beit? Why not just have mercy over her? Hynrei. But Phi tip namar u Jisu u kwah ban peit. Because Jesus was trying to see. Kane ka wan ban mane ïa nga ne ka wan tang ban donkam ïa nga ne? This woman came to worship me or only to receive her need? Namar ba bun ba ngi wan sha u Jisu namar ngi donkam. Because many come to Jesus only for their needs. Hynrei ngim wan ïa ka ban mane ïa u. But we don't come to worship him. Ngi wan ban ong Trai nga donkam ïa me. We come to say, "Lord, I need you." Kynmaw u Jisu um dei u nongïalam jong ka ri. Remember, Jesus is not a leader of a country or a nation. Namar phi shu leit tang ha ka por ba phi donkam. That you will go only in times of need. Hynrei u Jisu u dei ka jingim ka jong phi. But Jesus is your life. Bad haba phi wan ha u, u kwah ïa ka jingim ka jong phi. And when he comes to you, he wants your life. Bad hooid ka Bible ka khlem batai kham bun shaphang jong ka. Bible does not talk more about it. Hynrei ka Bible ka batai ka don ine i por iba khyndiat bad u Jisu. But this was a short time with Jesus. Kumba hynñiew tylli ki dkhot ba batai eh ba ka Bible shaphang jong ka ha ka Gospel Matthias. About seven verse here in Matthew. Tang kumba hynriew dkhot ha ka Gospel jong Markus. About six verse in Mark. Khlem batai jrong shaphang jong ka. We don't have lengthy verse about her. Hynrei u Jisu pat u ïathuh ïa kane ka bynta namar jong ka. But this is what Jesus talked about her. U da ong ha ka dkhot kaba 28. In verse 28. Ynda kumta u Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, ko kynthei kaba khraw ka jingngeit jong pha. And Jesus answered, "O woman, great is your faith." Bad ba shen ong ka jingngeit ïa la lah ban sngewthuh ba nga pule ïa kane. And when he says faith, I can understand this. Namar u Trai u ong lymda la tynjuh ïa ka jingngeit jong phi ha ka ding. Because the Bible says, unless your faith has been tested in fire. Namar phi da pule na 1 Petros lynnong ba nyngkong ka ong ïa ka jingngeit hap tynjuh ha ka ding. Because in Epistle of Peter, you will learn about it, that our faith has to be tested in fire. Kaba mut u Jisu u tynjuh ïa ka, ba kane ka briew ka wan ban donkam ne ka wan ban mane. And here Jesus was looking for this woman if she came to worship or for her need. Namar ba bun sien ngi wan namar ba ngi donkam. Because many often people come for their needs. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet. But let me tell you this evening. Wat wan tang namar phi donkam. Don't come because of your need. Hynrei wan ban mane ïa u. But come to worship him. Wan ban mane ïa u. Come to worship him. Te namar kata u Jisu ba ïakynduh ïa ka nong Samaria u da kren. That is the reason why when he met the Samaritan woman, U Blei u wad ïa ki nongmane ïa ka mynsiem bad ka jingshisha. He told her that God is looking for people who worship him in truth and in spirit. U Jisu ba wan kane ka briew u tynjuh la ka wan shisha ne em. So he was testing if this woman came in truth or not. Ïoh ka shu wan tang ïa kaei ba ka la ïohsngew ka pyrkhat ba ngan leh noh. Or did she come after what she had heard? Hynrei u tynjuh ïa ka. But he was testing her. Bad ka ïaineh ha ka jingtynjuh. And she remained in that testing. Lada u Trai u tynjuh ïa phi, phin leh kumno? When God tests you, what would you do? Ka Baibl ka batai shaphang kane ka balang Smyrna ha ka kitab Jingpynpaw. Because here in Revelation, if you would read, Ka phin da peit ha ka lynnong kaba 2. Chapter 2, Ka dkhot ba 10. Verse 10. Trai u ong to wat sheptieng ïa kita kiei kiei ruh kiba phan sa shah. Ha khmih uta u Soitan un sa bret ïa kiba na phi ha ka ïing byndi ba un ïoh tynjuh ïa phi. Te phin ïoh ïa ka jingshah shitom 10 sngi, to long pha kaba ïaineh haduh ka jingïap. For to the church of Smyrna, he said, "Do not fear for what you are about to suffer. Behold, the devil is about to throw some of you into prison, but you may be tested, and for 10 days you will have tribulation. Be faithful until death, and I will give you the crown of life." Hangne la ong ïa kita ki bangeit, ïaineh haduh ka jingïap. Here he is asking the believers to remain faithful until death. Ka ong ka phin sa shah bret. And you will be thrown. Namar hangne ha balang Smyrna. Because here in the church of Smyrna, kane ka dei ha kato ka por ha kaba ong ka Asia Minor, bad hangne mynta ba ngi ong ka Turkey. What we call Asia Minor or Turkey. Kane ka dei ka balang kaba ar. This is the second church. Hei ka balang kaba nyngkong Ephesus ka la duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong jong ka. Where Ephesians had already lost the first love. Hynrei ha kane ka balang kaba ar u ong ïaineh ïa kata ka jingïeit bad ïa ka jingngeit ka jong pha. But here it refers to remain in that love. U ong Soitan un sa bret. Because the devil will definitely throw. Namar kine kim treh ban ong Kaisar u dei U Blei. Because they didn't want to call Caesar as God. Dei namar kata ki shah bret. That is why they were thrown 10 sngi la ong len noh ïa U Jisu. into prison for 10 days to deny Jesus. Hynrei kim treh ban len. But they did not deny. Ha ka sngi ba 11 ki shah pynïap noh. On the 11th day they were killed. Hynrei U Trai u ong ïaineh haduh ba kut. But the Lord says, "Remain faithful until death, for I have a crown of life to give you." Kata ka dei lada teng teng nga shu pyrkhat ïa lade. This is something when I think of myself. Lada nga ïeng ha khmat ki bangeit kiba nyngkong. If I stand before the first believers of Jesus, nga lah ne em ban ïeng lang bad ki? Can I stand along with them? Namar ki ki la shah kham bun ban ma nga ma phi. For they have borne more than I have. Ha kato ka por kim lah ban wan ban ïaseng lang kumne. Because in that time they cannot gather together to serve. Namar ym shah ïa ki kumne. Because they were not allowed. Ki hap ban ngeit lang ba ki ngeit hapoh lade kim lah ban pyrta jam. They had faith within themselves but could not cry out. Nga pyrkhat lada nga ïakynduh bad ki bangeit hapoh China nga lah ne em ban ïeng bad ki? If I stand with the believers in China, can I stand with them? Ki bangeit hapoh Iran nga lah ne em ban ïeng bad ki? Can I stand with the believers in Iran? Namar kaei kaba ki ki shah ngi kim shah ei ei ruh em. Because what they are suffering from, we are not. Hynrei ngi ong A Trai, A Trai. But yet we say, "Lord, Lord." Kynmaw ba ha ngim pat shah ei ei ruh em. Imagine we are not suffering like them. Lada U Blei u tynjuh ïa ka nong Kanaan un tynjuh ruh ïa nga bad ïa phi. If God is testing the Canaanite woman, he is testing us. Namar u ong Because he says ïa kane ka briew. to this woman, Bad u ong kaba khraw ka jingngeit ka jong ka. "Great is your faith." Bad u ong namar ba pha la ngeit. Because you have believed. Ka khun jong pha la ïoh jingpyllait. Your daughter is delivered. Bad ka Baibl ka ong ka khun ha kata ka por ka ïoh khiah. And the Bible says her daughter was instantly healed. Ka ïoh aïu? She received deliverance. Kynmaw ba bun ki ïoh jingpynkoit kim ïoh khiah. There are many who are healed but not delivered. Phi tip, ka jingpynkoit ka dei kaba haba duwai la ïoh kato jingpynkoit na ka jingsuk poi ei ei. When you pray, you receive healing from your sickness. Hynrei ka jingkhiah kaba mut phi la ïoh snon jingpynim. But here it also refers to being saved. Wat duwai tang ba kin ïoh ïa ka jingpynkoit, hynrei duwai ba kin ïoh snon ïa ka jingpynkhiah. So pray that they are not just healed, but pray that they will be saved. Ba bun bah ki briew ki kwah ïa ka jingpynkoit, duwai lem ba i pang kumta, ngi duwai namar jingpynkoit phin ïoh ïa kata. We will pray for healing, definitely they will receive. Hynrei khamtam eh ngi kwah ba phin ïoh khiah sdang ka mynsiem jong phi, phin pdiang ïa u Jisu. But more than that, we want your spirit to be healed so that you will receive salvation. Bad u Jisu u kren ïa kata. And this is what Jesus was talking about. Khie leit, ka khun jong pha la ïoh khiah. Go, your daughter is healed. Bad ha ka gospel jong Markus ka da kren shai shaphang jong kata. And in Mark, it clearly talks about it. Ba kane ka briew ba ka wan phai. When the woman returned back, Ka Baibl ka ong kumne ha ka dkhot kaba 30. Bible says in verse 30, Ha ka gospel jong Markus 7:30. Mark chapter 7. Te ka la leit noh sha la ïing bad ka la shem ïa la ka khun ba la pynthiah ha la ka jingthiah bad ba la mih noh uta u ksuid. When she went home, she found her child lying on the bed and the demon had gone. U ksuid u la leit. The demon had gone. U Jisu um donkam ban buh kti halor jong kane ka khun. Jesus did not need to lay hands upon this daughter. Namar ka kmie ka la ngeit. But because the woman, the mother had believed. Lada nga ma phi ngi ngeit. If you and I believe, Ngin ïohi ki khun jong ngi ki shong beit ha ka jingthiah, ym dei ba ki shong ha surok. we will see our children lying on the bed, not on the streets. Ngin ym khuslai da miet shaei ba ki don, namar kin don ha la ki jong ka jingthiah. We will not worry during the night where they are, because we know that they are on their bed. Namar ngi tip ba U Trai jong ngi u la leh ïa ka kam bah. For we know that our Lord has done miracle. Teng teng ngi khuslai bha namar ki khun. Sometimes we are so worried and troubled for our children. Hynrei balei phim wan sha U Trai kein? Then why don't you come to the Lord Ong Trai, and say, "Lord, nga mane ïa me. I worship you. Bad haba nga mane ïa me, And when I worship you, nga tip I know Khun jong nga ym lah ban leh ei ei. Kam don kano kano kaba sniew kaba lah ban ïaleh bad khun jong nga. No harm shall come to my child. Amen. Amen. Bad ka Bible ka da batai shai. And the Bible clearly says, Ba hangne, here, kane ka khun ïoh jingpyllait. This child was delivered. Por Jisu ong kaba khraw ka jingngeit. Where Jesus said, "Oh, great is your faith." Namar balei? Why? Ka ong lada nga ïoh tang ba lwet. Because she said, "If I receive only the crumbs, Tang ei? Tang i ba lwet. Only the crumbs. Lada nga ïoh tang ine ba lwet. If I can get only the crumbs, Lada nga leit shuh shuh sha ba jylliew. If I go deeper," Ngi tip ïa ka science ba ong atom. We talk, in science, we learn about atom. Iwei iwei. One. Ïa iwei la biang. Just one is enough. Te mynta science ong ngi briew dei atom ite. That is why science also said we are all made of atom. Phi ïoh ïa ka bynta. See? Ka ong lada nga ïoh la biang eh Trai kata. If I get only that one, is enough for me. Nga la biang te Trai. Is enough for me. Nga kwah ban ong ïa phi. Let me tell you. Lada phi ïoh ïa U Trai em. If you have received the Lord, Phin ïoh lut kiei kiei baroh. You have received everything. Amen. Amen. Pastor mynne dang kren ïa ong. Mynta shim taïew tu sngi dang kren ne 50 klur ban shna ïa mane. Last week, Pastor was sharing that we need 50 crores for our church, for building up church. But today, he have come up to 100 crores. Balei? Why? Ïa u bangeit ïoh beit. Because for a believer, you definitely receive it. Ita i long shi lwet. For this is just a bit of crumb. Shi ïa u? Nga teng teng nga shi sngap budget te. Sometimes I listen to the budget. Nga sngewtynnat ban peit news, nga peit budget. So I enjoy reading and listening to the news. Kata ka lak klur. So they are speaking of lakhs and crores. Nga kata lak klur tang ni kamra nga la dap na tang shi perkar tu nga. Sometimes I used to imagine with that money. Kata ka pisa tharai. So have any human eye seen such money? Ki ïathuh phi. Bad kata ruh ki ong pat ngi ngim don ei ei kita ki nongïalam. And yet these leaders are the one who says we have nothing. Ki kren pat lak klur. But they speak about lakh crores. Ngi ruh dei minister jong U Blei, balei ngim ïakren lang? And then we say, even we are ministers of God, why don't we also speak of it? Ngi ruh ngim ïohi, hynrei ngi ngeit. We also, we cannot see, but we believe. Ka jingïapher ba ngim lah ban text ka ïa ki ba ngeit. But the problem is we cannot text the believers. Hynrei ngi ngeit ba U Blei jong ngi u long Blei ba lah ban leh kamram. But we know that our God can do miracle. Amen. Amen. Phi, ka Bible hangne ka ong. The Bible here says, Kane ka briew ka ong tang ba lwet. Only the crumbs. Phi ngeit ne em ma phi ruh? Do you also believe? Ba ong tang ki ba lwet na ki kti jong u ïa nga ka la biang. Only the crumbs from his hand is enough for me. Kane ka ong tang kata Trai nga la biang. This is what she said is enough for her. Ngam pan ba men ai ïa nga. I'm not asking you Tang ka ba lwet. for more, but only the crumbs. Kane ka donkam ïa nga bad ïa phi ruh. This is what we need. Ma ka Bible ka ong jingngeit kat i symbai tyrso. The Bible says faith like a mustard seed. Ka ong lada nga don tang kata. If I have only that much, Lum ba la kynriah te. a mountain can be moved. Ïoh ngim don te tang jingngeit symbai tyrso ruh. See that we don't have faith Namar i ba as a lwet em la thaw lang bad i symbai tyrso te. Because faith has been measured to a mustard seed. Te ai ha kane ka sngi ngin ïatynjuh ïa lade. So let us also test ourselves. Ngi don ne em ïa kata? Do we have this? Ngam tip ïa phi wan na ka jingeh aïu. I don't know what kind of trouble or problem you bring. Hynrei ha kane ka sngi. But on this day, Nga tip ba U Trai u dei u juh ba la don bad kane ka nong Kanaan. I believe the same God who was here with this woman. Phi tip kane ka briew em ka la shah pynsngew na ki briew kaei kaba ka dei. Many people have talked to her about who she was. Khamtam na kine, na ka shyntur ka jong U Jisu hi. Especially from the mouth of Jesus himself. Ba ka la ong beit ba dei ka nong Kanaan da. Saying that she is a Canaanite. Ka la dei ba la shah kyntait lypa. Rejected. Hynrei ka ïeng beit ha ka jingngeit. But she stood on her faith. Phi tip ba bun sien ngi kylla kaba mut. Many times we repent. Hynrei don pat sa iwei pat i sur. But there is another voice. Ngam tip ïa phi kren em. I don't know if it speaks to you. Nga la ju ïaid lyngba ïa kata por mar sien kylla ba mut. I went through it in my initial times. Ka wan beit, kum ma me men shakri ïa U Blei. Saying a man like you will serve God. Mem peit me katno me la leh. Have you not seen yourself? Mem peit ïa ka jingim la jong. You don't look at your life? Me don hok ma me. Do you have the right? Katu ka mynsiem em ka wan beit ban pynrem. So this voice will come to condemn you. Teng teng lei kaba pynmyntait ïa nga ban leit jaka jingïaseng ruh. Sometimes even to make you lazy to go to service. Bad nga sngew beit ngam don hok ïa kata. And I feel that I have no right to do it. Hynrei ha kata ka por nga kynmaw ba nga pule shaphang kane ka briew. But such a time when I read about this woman, Phi tip ka wanrah ïa nga da kawei pat ka mynsiem. It brings another spirit in me. Ma kane ka briew ka shah pynrem. Because this woman was also condemned Hynrei ka ïaineh pat bad U Trai. and insulted, but yet she remained with the Lord. Ka khlem peit ïa kata ka mynsiem pynrem ïa kaei ba ka long ne ei ba ka wan. She didn't look at the spirit that, or the voice that was speaking against her, or where she came from. Hynrei ka ngeit ïa uta ba ka khot. But she believed in the one who had called her. Bad uta uba khot u ong khraw ka jingngeit jong pha. And the one who called her said, "Oh, great is your faith." Kynmaw ïa kata. Remember, Wat ai lad ïa ki mynsiem pynrem. Do not allow such voices to speak to you. Ngeit ïa u Jisu ba khot ïa phi. But believe in Jesus who has called you. Namar u khraw ka jingngeit jong phi. Because great is your faith. Ngan ym ong rah kti katno ngut hangne phi la ju ïaid lyngba kata. I will not ask you to raise your hand how many of you have gone through it or many of you who are here going through it. Nga ngeit U Trai un pyllait ïa phi. I believe God is going to deliver you. Phin sngewthuh ba U Trai um pynrem ïa phi. That you will understand that God is not going to condemn you. Only if you remain. Lada phi ïaineh. If you remain faithful. Nga kwah ban ong ïa phi. Let me tell you. Phin ïohi ïa ka kambah jong U Blei. You will see miracle of God. Nga pyrkhat ïa kane ka nongkanan. I think of this woman. Ka kambah kam ïoh, ma ka hangto hangto kam ïa lah ban ïohi na ka khmat la jong. She could not see with her eyes miracle happen. Hynrei hadien ba ka la wan phai nangta. But when she returned back home, Ka la shim por em. It took time. Bad ka sa ïohi. And then she saw. Teng teng ka kambah kam jia ïa phi hangto hangto. Sometimes miracle will not take place there and then. Hynrei ngeit. But believe. Ba phin ïohi. You will see. Amen. Amen. Namar kum ki briew em. Because as people, Ngi kwah ban ïohi noh mynta. We want to see it right now. Hynrei ka don ka bynta. But there are times. Trai u ong ïaid kumba ka la dep don lypa. God says, walk as if it is already there. Namar phin ïohi ïa ka kambah. Though you will see miracle. Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por. God will bless us this time. Lada ngi ïoh tang kaba lwet na ka kti jong u. If we receive only the crumbs from his hand, Ka la biang eh. Is enough. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong. Let us rise up from our seats. Tang kiba lwet. Only the crumbs. Lada ngi ïoh. If we receive. Phi tip shuwa ba ngin ïoh ïa kaba lwet. You know, before receiving these crumbs, Kane ka briew. This woman Ka ong shuwa ba kan ïoh ïa kane kaba lwet. Said before receiving these crumbs, Ka la sngewthuh ba ka hap ban pynlwet shuwa ïa ka dohnud la jong. She understood that she had to break her heart. Ïoh don ha kane ka jaka, U Trai u kren kajuh ïa phi ruh na. If there is among you, God is speaking the same to you. Ïoh ba kata ka dohnud jong phi em. That your heart Kam lwet ha khmat jong U Blei. Is not contrite before God. Phi shu wan tang ba donkam. You come only for your needs. Hynrei kam pat dei kaba la lwet ha khmat jong U Trai. But it is not broken or contrite before Him. Te namar kata ka Salm 51. That is why Psalms 51 says, Ïa ka dohnud kaba lwet U Trai un ym kyntait. A heart that is contrite, God will not refuse or reject. Ïoh ha kane ka miet. See that this night, Ka dohnud jong phi kam pat lwet. If your heart is not contrite, Kam pher la phi don ha kano kano ka rta ruh. Doesn't matter what age you are. Hynrei ha kane ka miet ong Trai. But this night say, Lord, Ngan pynlwet ïa lade. I contrite my heart. Ïa ka jinglong ka jong nga. My nature. Ba ngan ïoh ïa kata ka lwet na ka kti ka jong me. That I may receive the crumbs from your hand. Amen. Amen. Ngin leit ban mane ïa U Trai ha kane ka por. Let us worship God. Ngin leit ban mane ïa U Trai. Hallelujah. Shano A Trai ngan shah kum ma me. Jingïeit jong me ïa nga ka Jingmane jong nga kam lah ban ïanujor jingïeit jong me. Hynrei Trai ngan klet ban mane ïa me. Shano A Trai ngan shah kum ma me. Jingïeit jong me ïa nga katne. Jingmane jong nga kam lah ban ïanujor jingïeit jong me. Hynrei Trai ngan klet ban mane ïa me. Trai nga wan ban mane. Nga kner ki kti sha me. Dohnud ba wet haba kynmaw jingpang jong me A Trai ïa nga. Jingisynei jong me. u don ha pdeng ka jong ngi ha kane ka miet, ha kane ka jaka. If there's anyone among us here in this night, Ne phi dang peit na ka ïing ne na kano kano ka jaka. Or you who are watching from your home or any place, Phim pat ju pynlwet ïa la ka jong ka dohnud ha khmat ka jong U Blei. You have not come with a broken and contrite heart before God. Ngin sa duwai na ka bynta ka jingpynkhiah lane kano kano ka jingdonkam. We will pray for healing or any of your needs. Ngin ïa duwai na ka bynta kata. We'll pray for that. Ki don ngi la ïohi haba ka mynne phi la phah lypa haba ha ka message ha kita, ha ki comment ba ban duwai na ka bynta jong phi. Earlier in the beginning, you've already sent your messages to pray for healing. Ngin ïa duwai na ka bynta kata. We will pray for that. Hynrei kane ka dei ka jingkylli kaba khraw, kiba phi ba peit bad ba don hangne. But this is a great question for you who are here and you're watching. Phi shu wan namar ba phi donkam ïa U Trai? Do you come only because you need Him? Ne phi wan ban pynlwet ïa la ka jong ka jingim ha khmat ka jong U Trai? Or you come to break yourself and make yourself Phi wan ban pynrit ïa lade, ban pynhapoh ïa lade, ban ong, A Trai, map ïa ka pop jong nga. Do you come and humble yourself and lower yourself and say, "Lord, forgive my sins"? Ka la don ka por, A Trai, ba nga la klet noh ïa me. There were times, Lord, I have forgotten you. Ka la don ka por nga sngew nga long u nongpop uba khraw. There were times I understood that I am great sinner. Wat nga la sngew kynjing ïa la ka jong ka jingim. To a time that I was fed up with my own life. Bad nga sngew mem ïeit ïa nga. Thinking that you do not love me. Nga sngew ba nga ba wan ha khmat ka jong me ba bun sien na kata ka jinglong hangamei ka jong nga. I felt that I came with my pride before you. Hynrei ha kane ka sngi, A Trai, But on this day, Lord, kumba kane ka nong Kanaan ka pynrit ïa lade, as this Canaanite woman came to humble herself and contrite herself, ka khlem peit ïa kata ka jingshah kyntait ka jong ka, did not look at the rejection, hynrei ka ïaineh. But she remained. Trai, ka la ju don ka por nga dom ïa ki briew, nga la dom ïa me. Lord, there were times I was angry at people, but also angry at you. Nga thut ïa ki briew, nga la thut ka jingïadei bad me. I was offended with people, but offended with you. Namar ki briew ki ïathuhkhana shaphang jong nga, bad dei namar kata wat ïa me ruh ngam wan shuh ha khmat jong me. For people were talking about me, that was the reason I did not come to you. Hynrei Trai, nga la klet noh ba nga dei ban shu pynrit, ban pynlwet ïa lade ha khmat jong me. But Lord, I forgot that I should have humbled myself and come before you. Hynrei ha kane ka janmiet, Trai, ngan pynrit noh ïa lade. But this night, Lord, I humble myself. Ha kane ka miet ngan pynlwet noh ïa la ka jong ka jingim ha khmat jong me, pdiang ïa nga, Trai. This is the night I bring with the brokenness of my life before you. Ngut ha kane ka jaka kiba don bad ba dang peit. How many among you are here and watching? Ba phi ong, Pastor, ha kane ka miet nga kwah ba ngan surrender lut, ba ngan pynlwet noh ïa ka jinglong ka jong nga baroh ha khmat ka jong U Blei. You say, "Pastor, I want to surrender myself before God." Ba nga ruh kane ka miet, shuwa ba ngan ïoh ïa kaba lwet na U Trai, nga kwah ba nga ngan lwet noh. And this night, before I receive the crumbs from the hands of God, I want to make myself humble and break myself. And in that brokenness and contrite spirit, come before Him. Phi sngewthuh ha kane ka sngi, phi ong, Trai, ngan pynrit, ngan pynhapoh, ngan bret noh ïa kiei kiei kiba sniew na nga, ngan pynlwet ïa lade ha khmat jong me. You understand and say, "Lord, I come before you, humbling myself." Namar nga tip me wad ïa ka dohnud kaba lwet keiñ. Because I know you seek a broken and contrite heart. Lord, look at me. Khmih ïa nga. Look at me. Bad peit ïa nga, nga long ba lwet keiñ. And see that I am broken. Lada phi sngew kumta, If you feel that, phi sngewthuh ba nga dei ban pynlwet ïa lade, ban aiti lut ïa lade. You understand that you need to surrender yourself. Ka ju don ka por ba U Trai u la kren, hynrei phim pat aiti lut. There were times God has spoken to you, but you did not give yourself to Him. Hynrei ha kane ka miet phi ong, ngan aiti lut noh ïa lade ha U Trai. But this night you say, "Lord, I surrender myself to you." Phi lah ban rah ïa ka kti haei haei ba phi don. You can raise your hand wherever you're standing. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi sha jrong. You can lift up your hands up. Ban ong, A Trai, ha kane ka miet ngan pynlwet keiñ. And say, "Lord, ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jong me. Myself before you. Ka hangamei ka jong nga ka long kaba lwet noh, ngan rah ïa la jong ka kti. All my pride shall be broken." Oh, nga lah ban ïohi katne hangne. We can see hands being raised. Hooid, ngam lah ban ïohi hapoh ki screen ha kane ka por. Though we cannot see you who are raising your hands in the screen. Hynrei nga lah ban sngewthuh da ka jingngeit ba phi rah ïa ka kti. But I understand in faith that you are raising your hands. Bad ngin ïa duwai ha kane ka miet na ka bynta ka jong phi. And we will pray for you this night. Phi lah ban rah ïa ka kti. You can keep your hands raised. Lada dang don ha kane ka por, phi lah ban rah ïa ka kti ma phi ruh. You can keep your hands raised. Phi lah ban rah ïa ka kti, nga tharai tang 1 minit, 2 minit ban rah ïa ka kti, ngin ym thait hi ruh, ngin ym kiew ksah hi ruh. I'm sure you will not be tired of raising your hands for a minute or two. Namar bun sien ngi la wan ha khmat jong U Blei. Because many times we come before God tang namar ba donkam. Only for our needs, ym ban mane. Not to worship. Hynrei kane ka miet wan ban mane ïa U Trai. But this night, come to worship Him. Bad haba shisien phi la mane ïa U Trai, un la leh kam bah jingdonkam jong phi. Once you worship Him, God knows your needs. U Blei un leh kam ba jingdonkam jong phi. He will do miracles on your needs. Yes, ngi ainguh ïa me Trai katne. Lord, we thank you for your people. Ngin ïa duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. As we come to pray for them. Nga kwah phin ïa neh ban rah ka kti, nga ruh nga rah lang ka kti bad phi. I want you to remain raising your hands so as I'm raising my hand for you. Nga khot ïa Pastor Bantei ba in duwai ha kane ka por. As Pastor Bantei comes to lead us in prayer, nga kwah ba phin da pyrta jam na kane ka jaka. I want you to cry out loudly. Ba wat kita ki nongsngew, ba ki nongpeit ruh kin ïoh ban pyrta jam bad ki lang. That even those who are watching and listening can cry out with you Ba ki leit ban aiti lut ïa lade. and surrender themselves. Te ngin ïa duwai ha kane ka por, nga khot ïa Pastor Bantei ha kane ka por mynta kein. Hallelujah. Ong Trai Jisu. Say, Lord Jesus, Ha kane ka sngi. this day, Ngan ym wan sha me. I don't come to you Tang ba ngan shu ïoh ïa ki jingdonkam. only for my needs, Tang ban shu ïoh ïa ki kam ba. only for miracles. Hynrei naduh mynta ka sngi. But from this day on, Ngan wan ha khmat jong me. I will come before you Ba ngan mane ïa me. to worship you, Ba ngan shu pynrit ïa lade ha khmat jong me. to humble myself before you, Ban pynkhraw ïa me bad tang ïa me. and to glorify and exalt you alone. Namar dei tang ma me. For you alone Uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. who deserve all the Bad ïa ka jingmane. praise and worship. Nga kylla kaba mut naduh kane ka miet. I repent from this night. Ngan ym pyndonkam ïa me ko Trai. I will not use you, Lord. Hynrei pyndonkam ma me ïa nga ko Trai. But you make use of me Na ka bynta ka burom ka jong me. for your glory. Shim ïa nga Trai. Take me, Lord. Leh katba me mon. Do as you wish Ïa ka jingim ka jong nga. with my life. Nga wan ban aiti ïa lade ha me. I come surrender myself. Trai. Lord, Me la thaw ïa nga. you have made me. Ban mane ïa me. I will worship you. Me la thaw ïa nga. You have created Ba ngan shakri ïa me. me to serve you. Me la thaw ïa nga. You have created Ba ngan ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. to praise your name. Tang ïa kata ngan leh. That is what I will do Naduh mynta ka sngi. from this day. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Katba ngi dang ïarah hi ka kti. And as we are raising our hands, Nga ngeit ha kane ka miet. I believe this night, Trai u pdiang hun ïa ka jingim jong ngi. Lord will accept us. Namar ngi wan da kaba dohnud kaba lwet bad ba phret kein. For we come with a broken and contrite heart. Bad U Trai un ym kyntait ïa ngi. And the Lord will not refuse us. Ngi kwah ban ai mynsiem ruh ïa phi. We want to encourage you as well. Kiba la rah ïa ka kti. Those who have raised your hands, Ïaineh ban shakri ïa U Jisu. remain to serve Jesus. Ka jingpynshoi kan wan. Temptations may come, Hynrei jop ïa kata. but you have to win them Lyngba phi ïaineh bad u. by remaining faithful to Him. Ki jingeh kin wan. Troubles will come, Hynrei ïaineh. but remain faithful with Jesus. Bad U Jisu. Un leh ki kam ba. He will do miracles. Ngin ïa duwai ha kane ka por, nga kyrpad kiba don hajan jong ki kiba rah ki kti. Shynrang para shynrang, duwai, duwai na ka bynta jong ki, ki hynmen ki para kiba donkam lang ïa ki jingduwai ki jong ngi kein ha kane ka jaka. Phi lah ban duwai kito kiba rah ïa ka kti kein. Hallelujah. Trai bad, Trai bad, ngi duwai. Ngi duwai ruh ha kane ka por kita kiba dang peit. Me ïarap ïa ki, ka dep duwai lang de Trai bad. Me ïarap, me kyrshan, me ai ka bor ïa ki kein na Trai Jisu. Hallelujah. Me ai ka bor de Trai Jisu bad. Wherever they are seated or standing, oh Father, we pray that you will give them the strength, that you will give them the power, Lord, that will be able to stand before you, surrender their life to you, Lord, and take upon your nature upon them, Lord, and that they may be able to stand firm in their faith, that you will seek them, O Lord, and look upon them with mercy, O Father. We pray for them. Give them the strength that they may be able to remain faithful to the end, O Lord. We pray, Father, in the name of Jesus. Father, bless them. Give them the strength, O Lord, that they may see your mercy in their life. They'll be able to worship you, Lord, and exalt your name. Father, take them. Hallelujah. Sa shisien nga kwah ban ai mynsiem ïa phi kiba la rah ïa ka kti. Once again, I'd like to encourage all of you. Ïaineh. Remain. Ïaineh haduh ba kut. Remain faithful till the end. Wat ai lad ïa u Soitan ban leh risa ha ka jingim. Do not allow Satan to rejoice over you. Amen. Amen. Ngin ai jingtap kti na ka bynta jong ki kein. Amen. I'd like to clap for all of you. Bad ha kane ka por mynta. And here, Ngi leit ban duwai ruh kiba donkam ïa ka jingduwai. as we come to pray for those who are in need. Ki don kiba pang ha ïing jong phi. If there's anyone who is sick in your home, Wan da ka jingngeit, ki kin ïoh thiah. come by faith, they will be healed. Ïa phi, phi pang, wan da ka jingngeit. Bad nga ngeit phin mih nangne da ka jingpynkhiah U Trai. Or if you yourself need healing, come by faith and you will receive that healing. Or if you see that the demon is oppressing over your family members in your home or in your life, ngeit ha kane ka sngi u bymman u la rem na ka jingim jong I believe this night the demon has already been rebuked from you. You can come forward, we'll pray for you. Phi lah ban wan ha kane ka por katba ngi dang ïa mane ïa U Trai kein. As we are worshiping God in this place. Phi lah ban wan ha kane ka por katba ki shuki ruh ki dang ïa weng ha kane ka por, nga kyrpad kham suki jai ka presence ka jong U Trai ka don. Ba phi lah ban wan ha kane ka por kaba mynta shane shakhmat kein. Phi lah ban wan ban ïeng shane shakhmat. Nga kyrpad ruh ïa ki pastor ba ki lah ban ïa, ïa kiba la ïa wan ha kane ka por mynta ki lah ban ïa duwai na ka bynta ki jong ki kein. Phi lah ban wan shane shakhmat kein. Ban ïeng shane shakhmat. Ba ki pastor ki lah ban ïohi ïa phi ba kin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta na bynta jong phi. Kano kano ka jingdonkam ba phi wan, nga ngeit U Trai u don ban leh ïa ki kam ba kein. Jingïeit jong me ïa nga katno. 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 Jingïeit jong me ïa nga And at this hour, as we are here, pastors and people of God are laying their hands upon these people for their needs. We are also glad that we'll be able to pray for you as well from your home. Whatever your needs, your requirements, God is going to see to it and provide the answers and provide healing, be it in your body, your mind, your spirit, whatever areas of your life, God is going to bless you and heal you and touch you. If you need whatever prayer, be it in your life, you can claim God's blessing in it. And we are going to also pray for healing in your bodies, be it you yourself or your family members. We will pray for them. God will heal you. For the word of God says, by his stripes we are healed. You only have to claim the word and put your hands or lay your hands upon those who are sick or any part of your body and receive his healing as we pray from here. Ha kane ka por, ngin ïa ka ban duwai ruh na ka bynta jong phi, la phi donkam ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi, la ka jingpynkhiah ha ka jingïadei ha ka ïing ka sem ka jong phi, la ka jingpynkhiah kaba dei ha ka kam ruh, ha ka bynta kiba pher bapher ka jingim ka jong phi. Phin ïaineh ha kata ka jingngeit ba U Trai un leh ïa ki kam bad un jubab ruh ïa kita ki jingduwai ki jong phi kaba phi kyrpad ha khmat ka jong U Trai. Ngi leh ban duwai na ka bynta jong phi hangno hangno ba phi don ha kane ka por, la dei ka jingdonkam ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi, la don mano mano ha ïing jong phi, phi lah ban buh kti da ka jingngeit U Trai un leh ïa ki kam bad halor jong kita. Lada ngi ïoh, nga sngewthuh ruh ha kane ka por don hapdeng jong phi, phi khuslai eh na ka bynta i khun jong phi ha kane ka por. Trai un leh ïa ki kam bad na ka bynta i khun jong phi, kumba phi la ïohsngew ha kane ka por ba kane ka kmie ka la wan da ka jingngeit ha U Jisu. Phi ruh ai ba ka jingngeit ka jong phi kan long khraw kumba U Jisu u ong, khraw ka jingngeit ka jong pha. Phin shem ïa kata kajuh ka kam bad ba U Trai un leh na ka bynta ka jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi bad na ka bynta i khun jong phi. Bad ha kane ka por nga ngeit don kiba peit ruh ïa ngi na ki hospital, U Trai un leh ïa ki kam bad ha kato ka jingthiah kaba pang ka jong phi. Bad tang khyndiat sngi phin ïoh ban leit phai ban sha la ka ïing ha ka jingkoit jingkhiah baroh bad phin long nuksa bad ka jingphla na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Ngin duwai ha kane ka por. Trai ko Pa, ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng U Jisu ban ainguh ïa me, A Trai ba ïeit. Namar ka kyrteng ka jong me, Kynrad Jisu, kaba don bor, Kynrad. Ka kyrteng ka jong me, Kynrad ba ïeit, haei kaei kaei baroh, Kynrad Jisu, ki wan ban pyndem ïa lade, Kynrad ko Pa. Naba me me long U Blei U Jehovah Rapha, U Blei jong ka jingpynkhiah, Kynrad ba ïeit. Bad ngi kren, Kynrad, ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah ha kane ka por, Kynrad, ïa kine ki khun ki jong me baroh, Kynrad ba ïeit, kiba sngap bad kiba ap kyrmen, Kynrad, ha kata ka jingktah kaba phylla ka jong me, Kynrad Jisu, kiba ap kyrmen, Kynrad ba ïeit, ïa kata ka kam bad ha ka jingim ka jong ki, Kynrad, kiba ap, Kynrad, ïa ka jingpynkhiah ka jong me, Kynrad Jisu, kaba janai, Kynrad ba ïeit, ha ka met ka jong ki, Kynrad ko Pa. Ngi ïohi, Kynrad, kine ki khun ki jong me, Kynrad, ha kane ka por, haba ki buh kti, Kynrad, ha kano kano ka bynta ka jong ki, Kynrad Jisu. Hooid, Trai ba ïeit, don ha kane ka por, Kynrad, kane ka khun ka jong me, Kynrad, ka don kata ka migraine, Kynrad ba ïeit. Men pynkhiah shisha, Trai, kata ka migraine ka jong ka, Kynrad ba ïeit. Kan ym don kano kano ka jingktah, Kynrad, kata ka jingktah shiliang, Kynrad ba ïeit. Ka la long kaba la kynriah bad me me la pynkhiah ïa i, Kynrad Jisu. Ngi ïa duwai, Kynrad ko Pa, kata ka jingpynkhiah ka jong me, Kynrad, ha kata ka tyrpeng, Kynrad, kata ka frozen shoulder, Kynrad Jisu ba ïeit, jong une u khun u jong me, Kynrad ko Pa. Me la leh ki kam bad, Kynrad, kine ki spine, Kynrad Jisu ba ïeit, ki ïoh khiah, Kynrad. Me ai bor, Kynrad, kita ki shyieng kiba tlot, Kynrad Jisu. Ko Pa, ngi da duwai, Kynrad, ba kata ka skep, Kynrad Jisu ba ïeit, ka long kaba khiah, Kynrad, kan long khlaiñ, Kynrad Jisu ba ïeit. Ngi da duwai, Kynrad, to bud lum, Trai ba ïeit, hooid, Trai Jisu, kaba pynshitom, Kynrad, une u khun u jong me, Kynrad. Ngi da ngeit, Kynrad, ka Sang Blei ka jong me, Kynrad, ka leh ban ktah, Kynrad, ban shna, Kynrad, kita ki bud lum ki jong u, Kynrad ba ïeit, u ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, Kynrad ko Pa. Ngi da duwai, ngi ainguh, Kynrad Jisu ba ïeit, ïa kata ka jingpang, kata ka syngkai, Kynrad ba ïeit, ma me me la pynkhiah, me la ai bor ka, Kynrad Jisu ba ïeit. Ngi da duwai, Kynrad, kita ki shympriah ruh, Kynrad Jisu ba ïeit, ba kita ki thied, Kynrad Jisu, kaba lang, Kynrad ba ïeit. Ngi da duwai, Kynrad, ma me men leh ïa ki kam bad, Kynrad, kita ki thied kiba lang, Kynrad Jisu ba ïeit. Ma me men pyllait, Kynrad Jisu, kata ka jinglaitluid kaba shisha, Kynrad, in shem, Kynrad, ha kane ka por, A Blei ba ïeit. Trai, kane ka kmie, Kynrad, kaba khuslai ïa la ka khun, Kynrad Jisu, men leh ka kam bad, Kynrad ba ïeit. Ka kam ïohi, Kynrad, kata ka khun ka don shaei, Kynrad Jisu. Hynrei me me ïohi, Kynrad, ba ka ka don, Kynrad Jisu, ha ka jingïohi ka jong me, Kynrad ba ïeit, ba men leh ki kam bad, Kynrad. Me wanlam ïa ka, Kynrad Jisu, ban phai sha la ka ïing, Kynrad ba ïeit, ban aiti ïa lade, Kynrad Jisu, sha me, Kynrad ko Pa, ba men saiñdur, Kynrad, sa shisien pat ïa ka jingim ka jong ka, Kynrad Jisu. Ngi da duwai, Kynrad ba ïeit, kine baroh, Kynrad, kiba dang ïasngap bad ba peit bad ba ap ka jingpynkhiah ka jong me, Kynrad, ki don ha kata la ka jingthiah pang ka jong ki kein Trai Jisu. Me ktah phylla ïa ki ruh kein Trai ko Pa, ngi da duwai kein Trai ba ïa ba me la dep leh ïa ki kham ba kein Trai, me la dep pynkhiah ïa ki kein Trai Jisu. Ba ngin ïohi kein Trai kata ka jingphylla ka jong me kein Trai ba ïeit, ba kin ai kein Trai Jisu ba kordor ïa ka ban pyndon burom ïa me kein Trai ba ïeit, ban phylla kein Trai, ban long nuksa sha kiwei kein Trai Jisu. Ïa kaei kaba me la leh kein Trai ha ka jingim ka jong ki, ha ka met ka jong ki. Don A Trai ka dei ka por kiba khuslai kein Trai la ka kam ruh kein Trai ba ïeit. Ngi ngeit kein Trai men da pynkhiah kein Trai ïa kata ka jingïaleh ha kata ka kam ka jong i ruh kein Trai ba ïeit. Kin ïohi kein Trai ka jinglaitluid, ka jingmanbha bad ka jingkyrkhu kein Trai Jisu. Ngi pyllaitluid kein Trai kata ka jingkyrkhu ka jong me kein Trai kumba me ong A Trai ba ïeit, ba me kular kein Trai Jisu. Ba me pynlong ïa ki kein Trai ba ha khlieh ym ba ha tdong, me pynlong ïa ki halor A Trai ym ba shapoh kein Trai Jisu. Ngi ngeit kein Trai ka jingkyntiew ka jong me kein Trai ba ïeit, ha ka jingim ka jong ki, ha ka kam ka jong ki kein Trai. Kita kiba dang ïa ap ruh kein Trai Jisu, kata ka promotion kein Trai ba ïeit, in ïoh diang kein Trai Jisu. Naba ki la ngeit bad ki la shaniah ha me kein Trai, ka ktien ka jong me ka ong A Trai, kita kiba ap kyrmen ha me yn ym lehraiñ da lei lei. Trai kin ïohi kein Trai ka burom ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Ngi ïa duwai, ngi da kyrkhu, ngi da bless kein Trai ïa kine ki khun jong me baroh kiba shaniah bad kiba ap ha me kein Trai. Ba ngi pynbna ïa ka ktien ka jong me kein Trai Jisu, katkum Isaïah kein Trai Jisu. Dei lyngba ka jingsnam ka jong me ki la long kiba la ïoh khiah. Ngi ngeit kein Trai kata ka ktien ka jong me, ngi phah ka ktien jong ka jingpynkhiah, me la pynkhiah ïa ki kein Trai ba ïeit. Ngi sngewnguh kein Trai ka kam ba ka jong me kein Trai Jisu. Ngi ai nguh ïa me A Trai, ka burom baroh ngi ai sha me naba me sngew bad me jubab kein Trai. Amen. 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 Trai dang ïa kyrkhu ïa phi, dang ïa ïeh ïa ka ban shakri ïa U Trai ha kane ka por. Bad ngi ngeit ba phin ïa shakri ïa U Trai lyngba ka por net ruh kumjuh na ka por sha ka por. Ba phin ïa snoh ha ka jingshakri lada long kaba lah ban wan ruh ha kane ka jaka ban ïoh ban shakri lang ïa U Trai. Trai un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.